Yaro you try. Tingin ong lang yaro you try. Praise the Lord. Thì nâng con anh ai ngủ yêu lên sa chi xin pat hay cái này cái jam meet. Ubleu là ai biang sa chi xin pat cái này cái por cái bangi yo ban lek men hay cái jing don jong u. Thì cái jing kerpan kalong. Bapin sngau bah ban plai por kenang ban wan sa cái này cái madan. Naman ngidon hang ni nakabanta jong pi. Ki para nong snong baru ki balak banyak sngau hagani ka por nagani ka bor jeng pensawa dari pilak banyak sngau hagani ka por ngi kerpan jori pi bapin sngau bawan wan lang syakani ka madan bangini ban elek kemen lang how try but kam tam bangini ka jing syakri ban syak skor ka tin job lay ayu ublay dan ban kren hap deng jongi nakaliang ka balang hi ngi pliang sngop hai pi hagani ka por iway pi way nakikin hon balang baper ki balak bandan rengkat bat ngi hai rege sngi bat ngi pliang sobharu iway pi way ni ki para bangaj bat yaki perlok prejor ki bawan nagani ka snong ngi pliang sngop hai pi hagani ka por chaka jing seng chaka ngi jing syakri yaro you try di haswa bangin ya syakmat ngan pule naga ktien ka job lay pada hadian nang ta yang sepen kentang langi kan ke Porsche utrai kektien ke job lay ka ongkum ni ka sam ka balai puar ke dekat ke ba san ngalaplai ya ka pop hame badai la ka jing bam hok ngam syam buri ngalaong ngalaplai ya ka jing palat ha utrai te melamap ya ka jing bam hok changa baro suku ta ubriu bayok map ya ka jing palat jong u ubaliok telep no ya ka pop jong u beliok telep no ya ka pop jong u suku ta ubriu uba utrai nyo shu ya ka jing bam hok ha u bad uba ka mensim jong u amdan ka jing syukur ubah ka mensim jong u amdan ka jing syukur kene ke ka tin ke job lay ka tin job lay kong u debit u apply ka pop show try but hadin will apply ka tin job lay kong suk u ta u briu u baliok map no ya ka jing palat jong u bal baliok telep no ya ki pop jong u nang ta shu ka tin ke job lay ka ong si bon ki jing sau si kin long ya baman henry uta ubashane outrai ka jing isnai kan kerkut ji u baro saudong to so kemen ha outrai bat to shat kemen pi ke bahok bat to risa namar ka ba kemen pi baro ki ba bet ka donot shu ka tin job lay ka ong u e uta ubri wa kwa ya ka jing im bat ubayok ban ubak u e uta ubri wa kwa ya ka jing im baru ba ie ban yo bon sngi ka to un sumaria laut li nagabasniu bat ikramiang shintor jong me nakaba kren syukur to kenriano nagabasniu bat to le ka bapa wa de ka jing suk bat to bot ya ka jing shisha yaro you try dia ka por ngele ban pengentang langi ka por show try but hadin nang ta isa IT no aga praise worship team bakin shimti ka ka por tungin duai ko pa ha ka teng ka chau jisu u khon bi e jame ni aingu e me ko try ha ka ne janmi ka ne ka sngi ablay bangilala ban yo ya ka jing shakri ha ka ne ka sngi baro chi sngi ko trablay bas ka ne ka wei ka sin pat ablay jonga ni wan pau ha kmat jame ko bangilong try ni da kermen scam bahagian ni kejanmiat mendekat bat ni ablay mensimba ko job le wat ino no yangi ngilong tangki briu ngim dan ai na ladi ngishane haka jing start jame bar haka jing pensyat bor ka jame ya ka jing em jong iway piway try ngira ya ka por hakikti jame bar ngi pen kentang ya ka ko try ablay pen kentang ya ka por bar pen kentang yi donu jongi
Bat penkentangi baru saudang saukun kene ke jaka kotrai. Haka ko tain ke jau Jisu. Pelai luat yang i haka ne ke janmir kotrai. Bangin ni ro bangin penkrau ya ke tain jame. Ablay lum lang yu pai lang jame kotrai. Yau da men kat haladi. Trai lum lang yu ki kotrai blay. Haka ke mit nginget skam. Bau men sim jame unyat hapdeng jongi. Undan hapdeng jongi. Ban penkenduk yaki mensim ki bakodor. Ban kta yaki ko trablay. Naga benta kata ka jing ngau thu ka bakin jaman sim bakin wan chika chika kalakabamut. Bat bakin priang yame komunong pen emu jong ki ko trablay. Yarap yaki ko trablay jonga. Wan hagani ka ski ban kren la bakin nong yalap hagani ka ski ko trablay. Ba ablay ka ay baro ka ba kren hagani ka ski ko trablay. Kana long ka ktin ka ba me penkenduk ka ktin ka ba me kta ya baro ki kibalak ban yo ngau ye ke jelap ko trai ne ke sngi kren ye upai lang jomer kumju ko trablay bikin lak ban penbait ru ye ledi ha ka jinga dei jong ki bat me ko trai hikai yengi ko trablay jonga bakumno ka dei yengi shisha ko trablay ban wan ha jan jome wat sha ba ka no ko ka wei ko men sim ka ba kodor ko trai kan kin ria nakata ka jingdan jome ko trai ai ba baro ablay kin don kin rung sika jingdan jome ba men yo ban lei ya ka jing em joki ko blai sibon ko papa mi asngau ka jing tuan jingi ha ka ka teng ka jong jisu ngi tuan amen jekene ko pori kinong yalam praise kin yalam yengi sika kat ka jis nai ka jong blai haleluya Hallelujah. tong leben pertabiang laisen ya ka kerteng baklan bor tam ka jong ublei jongi kata kerteng jong Jisu ngin ong laisen Jisu we arlai Jisu parlok biye hakan dia ka janmit bahkan dia kalong ka janmit ka bakhadu jong kan dia ka jingeseng bat ngapdiang sung bahaya pilang baro sakan dia ka jaka bangin yaro bangin manelang ya ka kerteng ke jong ublei jongi ka kerteng ka bakrau ka kerteng jong ublei jongi ublei ubaim baka kerteng ke jong ublei ka ba ublei uwat ya kita ki pamaneyu haka mensim bat ke jing sisha te haka ka portong in let pan mane ya ublei jongi utau ublei ubaim haka mensim ba sisha kata kamu da ka donut jongi paro ngin plate lagi donut jongi bat ngin IT yala de South right hand ke janmit klem dapat yano ruem bar kawe rong aku abandong ba ngi klem wan hakne jaka ban pen bernya lang bagi jing ruai lang bagi jing tem ke jongi em kam long kom tangi wan hakne ke jaka kalong bangin pen krau ya ka kerteng ke jong Jesus Christ ngi wan hakne ke jaka ban Jesus Christ ba em Gim sem lawan hakne kejaka ban yalap niam. Gim sem lawan hakne kejaka ban kentiu ya kowe kenyam ban hiar ya kowe kejan nyam ngiwan hakne tang kowe kejingmut kata kalong ban yalap ya ketemu Jesus Christ. Amen. Ban hakne ka pornya IT hakjing lam jong mem sem ba kowe. Try ngi penret yala dia ka jong me. Hakamat ka puram ka bakrau ka jong me kompa. Hakamat jong me ublei wakut ngiwan ban pendem yala de dry hakne kecaka ka bangsa ngim dai hok a dry Jisu ngim long ki badai dry ban yeng hakne kecaka handai dry lamba kecing ai ba kecing map jong me dry ngidon hakne kejanmit ban yala ya kerteng ke jong me ngidon hakne kejanmit ban yara ban krau ban mane kerteng bakut ke jong me bakut dry Jisu mensim bakut menslegi pendam yangi haleluya para dapismo baka dam kecing berkendu jang mensim bakut pila ban yang kene kecaka ban burom ya kecing dan rekar ke jang mensim bakut pila ban yang kene kecaka dapismo wa play kipi mensim bakut tuh yaranga jong me penslayanga ngai nya me ko mensin me kring jing im jonga panan kasi ka tra ban
me sa sisen wan men simakot wan men simakot to ya langa wanda borjong me wanda borjong me pensle ya ngai ya me kumensi ngai ya me kumensi me kring ya jing im jong man man kasing ngasan ban ya me ngawan sa janjong me pat ya jing im jong kring ya ngakam jan sa me borjong me temai hanga dorut katran da sisa ban yo iya me makma mane ya me hamasin baching sisa mane ya me try jisu Paladang isu tu, paladang kecil yang kejong mesin berkut. Nilapan rai lagi keti kejong ni. Bagi dia masuk bah, isu tu mau play ladan rekat, bagi ladan lupa. Mesin berkut jong play ladan lupa, kini kejaka. Perkasong hangipat bagi play yang lagi jodoh kejong ni. Bagi play yang lagi kembali bagi jam mesin kejong ni. Bagi dia sisa yang kepuram kebekrau kejong play. Oh hallelujah ni bande ya me simpa khoi jong ble ni ya ro ya ka gdeng jong me ni pun krau ya ka gdeng jong me men simpa khoi hallelujah oh ni bande ya me men simpa khoi to ya la wanda por jong me wanda por jong me but stay dan kami memang simbakon kami yang mengikut mesin negerinya jadi jangan paman kasih kesan bagi yame ngawan sajan jombe lepat ya jadi jangan yang akan dan sampai bocor tempat hangat turut katran dan sisa Hallelujah. Bakit siya yung jong play ngong api kapan im dasi siya yung Hallelujah. Hindi ba niya royal try?
gilay man lekmen amakan na kasi kalong kabakmen kasi jong ka jingjab kasi jong ka jingplan oh ngiyang roy betwan hallelujah ginwa crouching ay ne jong me crouching ay ne jong me able hallelujah God tampak me penggelar biarlah iwa ushaji isne Amlaban penyakat yanga Mau yakin belum jombe Mau yakin belum jombe Mat yakin kun jombe Mat yakin jinggulan putih Hallelujah Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing ai bagi adam secara bersimbok kuat bagi sotu bagi layo kecing pelai ila balik kemendah ni kejaka dah kebagi ki ila kimen jungi dah kebagi mi lu dah kijaka song jongi bagi lek kemen sisa yang tak tinggai mau play lai ni kau tinggai ni jongi aple dodo nampak me pekela dodo nampak me pekela dalam hati wa ushaji isne Omlaban Kokin mau yaki Bil jombe Pat yaki Kun jombe Pat yaki Jingkul lagu de Jing ai katap yang Jing ai katap yang Jingin bakal hot zombie Living dan kau yaki batlon Hallelujah Biarlah banwaya jing pelin zombie Barbarong indas no bilang Lokin yaki brim zombie Kau yaki brim zombie Bat yaki kun zombie Bat yaki jingkul lagu de Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Oh jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing ai Habagi thiên ye kijing ai sung bha jang ki kilaban thiên sung bha tang ye bagi sung ye je bagi ai tang ye kita ndai ngong sapi perlok bai ye bagi para bangai bagi jing ai jong ublai kata biang hangi wei pai wei om tang ni ha kita ki bau blai ye je ndai ha wei pa wei benreu bau blai la thau kijing ai jong u kijing ai jong Jesus Christ kata biang ha kita balai ke ngim lek man
balegi melek kemen benar saya ke jing krau jong Yesus Kristus bakatang ke jing jong bau cuai yangi kedap yang hangi iwe pa iwe baro jing ai kadap yang jing ai kadap yang tang le melek kemen ai kadap yang ya oh jing ai kadap yang jing ai kadap yang Ngapediang sungguh bahaya pikam tami kena samla bengin alengin wan sini sakmat bengin lek kemen ya kejeng jok jong Yesus Kristus bengin lek kemen bangil ayo si saya kejeng ai ke jong Yesus Kristus kejeng em jengi balengin wan sakmat bangin lek kemen bangin ruai benden burom ya ke kerteng ke jong Yesus Kristus ba ke Bible ru kaong ba ngin syat bukan peniba u David usat kam bakla bangin syat hagabai dei hagaying ke jong ble kam long ke bakla bangin syat haga burom ke jong ble amen nilai ban sat lang nilai ban sat kemen nilai ban yaro ban pen krau da si saya kerteng jong ble kan ke janmin haleluya I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, hey, hey, praise the Lord. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, oh, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance, oh, I jump and dance, with all my might. Oh man, look funny, but that's alright. I've got to, oh, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance, oh, I jump and dance with all my might. Without nobody, but that's alright. I've got to, hey, hey, praise the Lord. I reach up high, I touch the ground. Stomp my feet, I turn around. I've got to, oh, hey, hey, praise the Lord. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, oh hey, hey, praise the Lord.
Di trong mê try kita gisi sai trong bất thầy bạn nhìn thapa try Giêsu khi beliau kini tay ya kata gisi sai kemudian nak gisi ke trong ni pen crowd ya kata trong me bagi lek kemen try gisi lek ke trong me kami ya jing le try kami ya jing le try Upen kya nga jengut ruh tak hakapor Upen kan ya rodang ya Mandak si jonga Kan ya ro ya Kya jile Saksit kya jile utrai Kya jile utrai Kya jile utrai Upen kya nga jengut ruh tak hakapor Upen kan ya rodang ya Mandak si jonga Kan ya ro ya Kya jile Kya jile utrai Kya jile utrai Oh kya jile utrai Oh kya ya nga jengut ruh tak hakapor Upen kan ya rodang ya Mandak si jonga Oh kan ya ro ya Oh, you know, I'm like stand me out to that fight. Got you let who try. Got you let who try. Open the young got you who that I got boy. Open him, got ya rotan ya. I got to see John now. Got ya ya. Got you let who try. Giêsu là pelayannya Soitan latihlah kumyanya Giêsu là pelayannya Soitan latihlah kumyanya Giêsu là pelayannya Ngan raya roh haleluya Giêsu là pelayannya Oh nas ngau pahe Giêsu là pelayannya Yang pada kecingnya Giêsu là pelayannya Oh ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Ngan raya roh haleluya Giêsu yang kapan step Soitan latihlah kumyanya Giêsu là pelayannya Soitan latihlah kumyanya Giêsu là pelayannya Soitan latihlah kumyanya Giêsu là pelayannya Ngan raya roh haleluya Giêsu là pelayannya Oh ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Oh ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Ngan raya roh haleluya Giêsu là pelayannya Tanah tela kunyanga Giêsu là pelayannya Soitan tela kunyanga Giêsu là pelayannya Soitan tela kunyanga Giêsu là pelayannya Dan raya roh haleluya Giêsu là pelayannya Oh ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Ngas ngau pahe Giêsu là pelayannya Dan raya roh haleluya Giêsu là pelayannya Haleluya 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 Try Giêsu nhai người mẹ try Mẹ pelayan ni try Giêsu Mẹ pelayan nak jingkong jang apap Mẹ pelayan ni try nak jingbang jang hitam Mẹ pelayan ni try nak kita jang syasat pendi jang syaitan Bab hagan ni kejan mer Ngilai ban pela badong Bagi taparo ki pendi ke jang syaitan Kin long ki bala prano kateng jong Yesus Kristus Ngi pen benaya ke jing lai lo ya hagan ni kejan mer Baro ki jing kom jong kapop Baro ki jing kom jong syaitan kin long ki bala jatna hagan ni kejan mer Hallelujah try Yesus Ngi ai ngoi Try Giêsu
ngim dan kentien na try badong ya kata kecing bah kejong le but try hangan ya kejaka ngiyang ha kejaka ka bakhoy kejong me kejaka ka bakentang kejong me but ngingay skam try bagi soto me pendap ingin dong mensiam bakhoy kejong me haleluya ngidon ha kejing don kejong me haleluya try habadan ublay hang tadon jing lai loi amen habadan ublay hang tadon jing lai loi haba umen sim khoi jong ublay udan ngiyo jing kmen ngiyo ya ke jing sublay ngiyo ya ke jing jathat ngiyo ya ke jing suk bat ngim dan kaman kuslai sure haba umen sim khoi jong ublay udan ban ni Jong me long kapane yang jing dan jong me long kapane yang ngile ban phwa bat ong ma jing dan jong uble ka long kabreng yang ni jing dan jong Sebab juga bertegam dan balapan ho Jesu melong kuri bangan saya singin roy bang bakumame in pelada nisa bakumame hakka pertei jing babril de sebab juga Jika show download ba jing im jonga Jika show download ba jing im jonga Ben jing plot trao jing is nay jong me Now sis pa jong ki jing ring kang jonga La wei jonga kon ha ki ti jong me Now sis pa jong ki jing ring kang Ba jong ki jing ring kang jong ga la we
jing dan jong me dry ni pandan jing dan jong me ni kemana dry habang iyo snow yang kesur jong me ni kemana dry habang ilong di belakang dan bersih mukul jong me jing dan jong me longkar yang lagi surjongi bangin mande lagi jongi sentur lagi jongi surga jongi lagi jongi gentian Trong man mani shisha ya me kam simat wa shisha trying it come me chi ta me la khon ye try bangin long itak ba mani ya me ha kam sim ba ka ting shisha try jisu bani ya ka puram ka jong me ai ba ka puram ka jong me try kan wan ban ham hagan ke jaga ai ba ka puram ke jong me try kan wan ban hiar hagan ke strong ni trang man ye ia ka puram ka ba khau ke jong me the Shekinah glory pa jong ni ba hamne apa ko pa ni trang ya me apa ko pa ni trang ya me ni trang ya me ke jong me oh ni trang ya me si ba ko jong me Hallelujah, oh, bakal long play. Hallelujah, Jesus, me long play bakal, me lagi kembali try, me wan ban sham, yang ini try. Me wan ban wat yang ia try Yesu try give kwa ban pelene yang ni kapor kapakordor bang iyo try bangin man ya me bangin kedu ya me kopa bangin kedu ya me Jesus Christ nim kwa try bangin kapor bangin kan lenda na you try in mane ya me dakadon jogi paro Niwan bandem siam akmal jong me Niwan bandrel jela de joy Nimlo joy Nimlo ye joy krema me Krem ka jingdan jong me joy Nimlong ki betul kong Kamen sim jong ni kanong ka bayaw pa joy Jesu Krem ka jingdan ka jong sim ka jong me Background Roy bat nga background long ublay broken ni background long ublay background long ublay background long ublay oh gimana ini try background Kasi siya bago ganyan sa crowd sa me Long ublay Sa sisin yan ride ang bakraw long ublay Bakraw long ublay Ride nga bakraw long ublay
bengabakra long uble barokin ibakra bakra long uble sesien bakra long uble bakra long uble rai bengabakra long uble barokin ibakra bakra long uble melong play bakra mela tahu ya kepercay banyak baro kabadan haka mela tahu yang beliau mela tahu yang kecingim melai cingim yang ia try me penlong ni kisah peneng me penlong ni kisah peneng baro makin ya tahu ya kakum kapol makanya kejongki kasih kami berkasih kasih try apa kecing sensar kejong me sensar yang kepercay bagi para try Yesus buat para try kemudian haka me sensar yang kecing start kejong me try bangim lah try berkat yang kecing berkat beliau yang kecing penyat kebesar kejong me come tam try yang ni kiba me ye try akan dia kejan ngin niwan hak majong me hak majong tahu boleh berkrau boleh bertahu yang pertei pada para kemudian haka niwan hak majong me berong try melong ukpa jong me metip dia kejing dan kam kejong me metip dia kedan nut kejing macam berkat kejong me metip yang bayang metip yang basong kejong me try kejing jom me kong bat metip yang kejing macam ina jingai try wadah peneng kita kejing sensar kejong me kiba pun try kiba me haban sensar Andre metip yang iwi paro bat me khot yang ina kerteng kejong bang ni kejan mit yong try iwan khama jong me ban pendret ban pendam jala di ban mani ya me try ublay bekrau ublay bekhut bat ublay ubala hallelujah amen amen hallelujah I try come and xem trong cả trong nhà mẹ có một cây răng ba tròn ba mẹ lo cầu áo bay cả tơ lăng ngô bom chur ngát chu melong menang thao kêu basta tu shaya me trying on qua bando melong menang thao kêu basta tu
Kabala jod lapra Melong nong tau kill bastard Shisha me a trying out kwa bandu Shisha melong nong tau kill bastard Shisha me a trying out kwa bandu Shem shukuma me try Meu bashingu yaki jingu sai Uba bilai yanina kipo tanrai Ingan shem shukuma me try Ingan shem shukuma me try Meu bashingu yaki jingu sai Uba bilai yanina kipo tanrai Ingan shem shukuma me try Ingan shem shukuma me try Meu bashingu yaki jingu sai Shem shukuma me try, Ingan shem shukuma me try. Meu batido yaki jingu sai, uba pelai yanina kipo try. Ingan shem shukuma me try, Aku boleh shibon Naomi, but iparlok chongpi. Bila aiga special number ni kapor, but ngangai scam bau boleh open internet ya ka balang lambaki sap kita len kibadan lambaka jing im jongpi. Ublay nang kerkui pi, but nang irap ye pi, but pinang lak ban syakri utrai deki sap kibau boleh la ai shapi. Ni dan hang ni sachisin pat. An pen kan mau yang i bangi yang hang ne kat bakum ke plan kat bakum ke jing temu ke jauh belai. Ngiyek bau belai hi unnam inono yang i namar ngim yang shabar ke plan jauh. Bad hagen ke janmit. Inyo sngopat sachisin ya ke jelap ya ke tin jauh belai. Lang bau syakri jauh hagen ke sngi. Ban er kerpat ya iway piway ki balak ban yo sngo ya ke jing sawa. Sachisin pat pensyat skor ai por kendiat pensyat skor ke tin jauh belai nambar belai ukwa ban keren ukwa ban kta ya ka donu jongpi umdai da ka no ka aka enre belai ukwa ban kta ya ka donu jongpi da ka tin jong u ban nginget scam ga ni ka sngi umen semu try unya ya pedeng jongi bad ba ka jingpen kendu kam syong hangi kibriu enre ka jingpen kendu kadai ka jong ka bor jong men simba khoi wadu men simba khoi onum ya shabar na ka tin jong kat banginang kren kat ba syakri utrai nang kren ka tin job lai men simba khoi un shim ya la ka jong ka benta ban pen kendu ban kta ya ki men sim ki ba kodor ngisha ha ka jing lai lu ha ka jing plai lu jong men sim nginam dan kanu ka ka ban khanglat ya kata ban ngida kren persya ki bor jong ka jingdom baki namla ban khanglat ne ka por ban sha ya ka tin job lai ba men sim ba kho job lai on pen kendu yangi te ha ka por ngan pen slam chu ka ne ka por ngada snop ha ban khot ya ubriu job lai ubriu ba crown job lai I pastor crowbor de karlang crowbor de kar you know you try ting IT hi ka ne ka por tin snop ha ban shim ya ka ne ka por jong I tôi nghe đuổi drive beli waktu apa cungi bah meneng
ngai ngoi me sa sian pa kutrai habang idon hakan ika jaka na ka banta ka burom ka jome bat pen sngo ya ka gospel ka jome ka gospel jong ka pen im ubriu unum la ban le ru em kutrai lam da ka dei ka jing don ka jome Yati no yang nak pot kutai kikti ke jome, barok ngisi IT nak kikti ke jome kutai, nam tak pot ke badang sak barok, haka keteng ke jong trai jisu ngeduai, amen, pada amen. Saya sisian paling yang nguyu brain nam tak kena janmit hak mingla bandon hak kena jaka, nak benda ban pen sengo ya ke kubur. Ya ka ketien ka jong ublei ka badai atat ka sien ka bakhaddu ngani tu epi ba usaitan ubitar yangi hadu kata-kata ulapan pongsyore ka kali jong hang tai hashtag surok ngal hamslam kendiat amal ulapan pongsyore kali jong hashtag surok ngai ngo ya ublei bah ka por ka babiang Iwan iwi para bengai ikit ingi dah kata kali ke jong i. Gula bitar. Wala dah bitar makanaru umla le ruem. Umla le ruem. Kajing job kade haki kejat ke jong i. Angka ketin ke jong ublei. Haki kejat ke jong i. Syabinya pai bat ngana kane ka ketin ke jong ublei. Sengo bahasa enga. Ngan ayo kawe ke jing pala si pang kawe ka kamba ka bau trai jisu ula le ha ka jing im ka jonga ka ba ngampat ju yo ya ka por ka ba kum kani bangan pala pai ba si pang kata ka kamba ka bau trai jisu ula le ka jing im jonga men sau pau snem men shwa men sau pau snem men shwa berkata ka kamba ya ka trai jisu ule ka de jing pen khia ya ka jing pang ka badan ha ka po ka jonga bangan ong epi kani ka jing im ka banga im menta kani ka jing im ka banga im menta kam dai su ka jing im ka jonga da ka bor ka jonga re da ka jing ai ka jong trai jisu ngala im da ka jing ai ka jong na do bangadang don kasabat kansan snem hakapor bangadang song kelas 4 kelas 5 ngayo yang jeng sitam haka kepok ka jonga hadu bangandadap sau pau snem pilaban mudur kadnu ka problem ngaya kendu haka jeng im ka jonga bam em long shu bam do long shu bam sa mengken long shu Bamung penyang melong syu, ru melong syu, satang daka serwah. Kano sengi ubri ulaban im daka basuliak kumta. Ki parlok jonga, ki ba isne ya kata ka jenglong ko jonga, ki ong yanga balai pim di serwan oda kecapi. Piete me kecapi. Ki parlok yanga ki ong balai pim di serwan oda kecapi. Kata rong adi. Empai saya-saya ki doktor ayu ki bangangam itu hasar silong hakata kapor ngala itu lu diki namar balai nakwe kapor sekwe kapor le sim dawai kat badang di dawai sengo kembaka biang tang lu dawai lapoi seju melong su ilo jongai dan hang ni iba peliman ka sengi ilek se keper ilek se kala banai panwat kan bat dawa yang Bandung mangandi tarum poi sei barha ka bakhaddu ngasarandar ngong jingpang phala job mapa ngala sarandar ladi akhmat jong kata ka jingpang bai ngala sengau thu hala ka jong ka jing im ka jangan sutu bangam la su ban im slam ngala sarandar ladi
ban nga so thu bangam la so ban Muslim abang apa ye ki khun ni isn ai manu ban pe ye ki khun dah bok pa om don shu balai kata ka jing sistem kalong haduk kata kal haduk banga so thu bangam la so ban Muslim ngala saran dari radi hakmat jong ta ka jing pangala rakti ngala kut kalat om dan lat syu yang badha ka bakhaddu ngapai syauta ubakam krau ya ke jingpang ke jonga ngapai syauta ban ngong tra Jisu ngakela ka bamud hakmat jong me bana do menta ka sengi mat ikipop ki jonga ngan syakri ya me do menta ban ngakela ka bamud sisa hakmat jong ublai daga download ke jonga barok kitip gai ke baja hadin jong kata dah bang lapan map ngakela ka bamud hakmat jong ublai daga download ke jonga barok ngapai syau ublai ngapan maam nak majong u ban ngakular ngong trai na duk menta kasi ngan ya seprang ban syakriya me pen kia na pen kia ngam tip ngatang ayat lada ngapang ngan syakriya me lada ngakia ngan syakriya me lada ngaduk ngan syakriya me lada ngarius ba longkat balong nang ni sakmat ngan ya ban syakriya me hadin bang lale kumta ngalayat ban syakriya ublai cingpang 4 jam tang bang ladap kular ngaladap kular ngong bangangan syakri si saya men duduk mentah ngapendap ya la jong ka kular ka jonga ai ngo ya tra justru pendap ya kular la jong pendap ya la jong ka kular ya ka bau la kular hakne kaktiin ka jong Pila aban ngolongo bagata ka jing sitam ka jang sau pau snem mensua kadang thamai hanga hadu menta ka jing pen khya ka jong tra Jisu kadang thamai hanga hadu menta man ka por habanga perkhat sepangkan ka kamba ka jing pen khya ka jong tra Jisu ya ka jing im ka jang ya kata ka jing pang man ka por kisu jau ki umat ya ka jing aingo ki jauh ke umat yang jeng sengau ya ki kam ke bapla ya ke try Jisu le ka jeng em ka jeng ngampat bangadah kular mo try ngan pla ya kan kat sia bang ngalek bat kan ye ka sin ke bandeng kong ka bang ala hoi ngaju pla ya kini ya kan ka kam ka bapla ba try Jisu le ka jeng em jeng ngalaju pla ya kan hang tu hang hagi balang ki ba ngaju le sini satai te kan ye ka sin ke bang ya ban pla hang ni ke bandeng kong la pelak yang nak jingpang ke balabat yang om dona syu ya ka sau pausne ada dai kom hakni ki por menta la syu ong bet meter lastic hakmat jong tra Jisu om dan lastic om dan lastic hakmat jong tra Jisu bat lautra la dau tra Jisu ula pen khia yang kai ka problem bom la ban pen khia ya pi om don ka weru ka ba om la hakmat jong u tang ka wei ka long pelat ya ladi ai thau yang tak kalenti pelat ya ladi bau tra Jisu unya ban pen dan kam yang tak kalenti ka bau kwa bat kata ka long kela ka bamut ka baneng kong ka long bau tra pen khia sai ka men sim ka jonga namar ngalap le sibun ki pop ka jing em ka jonga ngaplai ladi hakmat jong bangong try ma bi ki pop ki jonga la pen khia nang kong ya ka mesim ka jonga bar hadin anamalah sedang bersyakri ya ublai daga donut ke jonga baro ngamtip ke jing pangkelit kumno menta ayang akar ka fi ayan bang ha kata kapor ha kita kipor ngamlong ban bam syu do romlong syu samagan omlong syu pnyang omlong syu omlong syu satang daga serwa menta ayang akan bam kat fi ay ka jing pen kha jong tra Jisu ka dong permanen
nalor bau lepen kia ya ka jing pang ke jonga lepen kia ya ka mesim ke jonga sau pau snem mensua ula extend salai pau reu snem mentah nang tanya sau pau snem mentah ngalaya nyo pau reu lai pau reu snem u extend ke jing jonga lada utrai ule yang akum ta unum le ya pi hatu udai ubale sidang khamat em utrai jisu udai ujo menen bentah sikit bam jukut unle akum ju yang ibaro ban ngau nge pi ko ki khon ko jong blai pen kre man da ka sigi ngin ye kan ther jing pang hang ne ngin ye kan ther ik jing pang ke jing hang ne mar utrai jisu nganga don hang ne hang no habe bi senge ka kerteng ka jonga lada pirong tangan go len lai ngot ngan don hang ta shem me akani kede ka challenge ka jongi menta ka singi ngini kan ther jing pang ngini kan ther pop ngan poli kat tukar ni nak tin ka jong blai ka bah ka ta kapor ngayo ya kini kaktir jong blai ka bau ong Jeremiah sekri jong trai ong kumni nabangatip ye ki jingmut ki bangamut nabangatip ye ki jingmut ki banga perkhat sepang jong pi ong utrai ki jingmut ki jing suken ki jingmut ki jing suken te om ke jingmut ke jing sniu ban ai ke jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi ngangalakut ngamdan jing kermen syu lakut ke jing em ke janga ke jing pang kelele don bor halor janga hak takapor habanga sngau bau blai baka jing em janga kalakut ublai sedang nangta kilakut ai bo trajisun sedang banang tahu ong kumnu Tifin khot kerpat yang bapin yo lek ban duai hanga ngarungan sa skor ya pi bapin wat yang bapin syam yang bapin wat yang dekat dok nut barok kata kedai ka bau bleu kwa yangi menta kesengi dekat dok nut barok en pa syau bleu me trying don kam yame hakajik im kajongi ini apa no bat nga Saka subjek kami kuat banyak keren bentak kesengi. Naga gospel ke jong Lukas. Nagla nongga bapra. Nginya puli na dukan. Dukan kubat pun riu. Bater teter kat kabe idon kam. Ngin susim no tang katukan ni gidkhot kiba kham don kam kakting ka jong blai ko ongkum ni nakate ke heading lada fidan ni ka bible filaban pilet bat nga ka gospel ka jong Lukas kalau nong ka pra ka dekat ka bat pun riu tertengenya puli kaktin jong blai ka ongkum ni te kilapoi hakari kinong kadara kabamar persya ya ka Galilea bad haba ulamino serengkeu lawan tan ya uwe ubriu na kataka senong basong sui diman pasas uan manya kendu itra jesu habakum kata kapor Balaslam jukup jan bat jusong hakano kono kayeng henai haki mau jeng tep te habau layo iyo jisu ulah kaang bat ulah dam krup hakmat jong bat ulah ong dak tien ka bajam ngadon kam ayu bat me jisu me khun blai ba khri tam ngakarpat ya me bat pen sitam yang kad ka blai phau jisu ong kom ni bat jisu la kli ya ke ka kertang jong me te ulang upai ba nababun kiksuit kelalai rung hapo jong ngakwa phin sengap ha ya kene ka
dekat kebahagiaan. Ti kila kerpat ya bono baun hukum yaki bakin lek no sedujok. Handai ladon hang ta sikin hun ba gisnyang ki baya bam plang halolom. Ti kila kerpat ya saya sisian pat ke kerpat ka banengkong ke kerpat kalong bau trajusu unom hukum yaki bakin lek sedujok. Kabar kila kerpat baun syak yaki bakin lek rongpat hak kita kisnyang ki badan hak dah hajan ki bayabam plang halum. Ti ulah syak yaki bagi kita kisui kala mino no tau briu bagi lek rong hapak kita kisnyang. Te kata kan hun kala pet yap arsut yakar sakariat sakapung bat kala yap jelop. Kan pulih yang saya sisiin ya kutu kebentar. Baru taja seulah kali ya kai ka keteng jang mi. Ute ulah ong upai ba. Naba bun kiksui kala rong hapok jong Ti kila kerpat ya sengap bahai kena kebentar. Ti kila kerpat ya baun hukum ya ki ban lek sedujok. Ka bentar ka bangi kuat banyak pej ban ngah ni ka sengi. Kalong sapang kena kedujok. Lainnya kata kabaki ong ki kasih kanurok kaksau kepada sengau kor pengar kanurok kaksau kedujok. Kajing keli kabang sengau don kamban keli ha bakom kena kapor. Kai kani kedujok. Kai kani kedujok. Don ayu hangta hadujok hakabawat kiksut kisatiang banlay sata. Don ayu. Kai kani kedujok. Kiksut kisatiang banlay sata. Haga jing sisa ka ktin ka jong blai kaya thu. Haga gospel ka jong Matias kala nong ka arfosan ka dekat ka basab huway ujisu ya thu ikisnan ki jong ong bay ka dujak hi lapan kre nang tau syaitan bat nak bantau syaitan bat nak banta ki angel ki jong kata ka dai ka bau trajisu ya thu na kane ka ktin ikisnan ki jong Rega bas ngolong ka lang kata Kini kisui, kim trelej, sakajaka lajong, ikablapan kre, nakabatajong ki. Kita kerpat pan banyak traju sengau bahasi, wat hukum yang ini, bagian lej sadujok. Kita kerpat. Balai kalong kumta, kaya kadau. Dan ayu hangta hadujok hakabaki ksuit kim trele syata. Dan ayu hangta kai kene kadujok. Bergabas ngau pala kalong. Bagi ni ksuit kila kham jit ban lei rong penban hapok jang kisneng. Kila kham jiat balai rung hapa jong kisniang. Ki parlok ngangej. Bara-bara ngiatip ya ke jinglong jong kisniang. Kham tam ladang ngiyari sniang lelei. Kai ke jingim ke jong kisniang. Kiem kumno kisniang. Ngiatip lo dia kata. Hatu kisnyang kim day kita kijat merat ki babamsi AC lesi kata kadang nesyor jaga jinglong yang kisnyang ladai hi pensum pensat yaki katnu ru pensum yaki gadba hi pensum pensat yaki gadba hi pensat
tăng sulai olat lalai kan yang keti kadai na em kata ngiris niang ngarung ngiris niang hakata ka singoi ka baki ki bam jeng bam hang tu lai sabar atat bam atat i kumaka bang palat si syam na em kata ko kinong ris niang ngangayo i bangaris niang tang bangalet banajeng banyak ki barkabam je bam hang do khongoi bakalai sabar atat bakabam atat kup yukum bakabang palat kata kada kan esor jaka jenglong jangki senyang lesi ac bam si barka krian ka jong ublai ru kapan scam ya kata barka ong kum ni naka sithi ka baar ka dong petros naka lenong ka baar ka khot ka baar faar ka krian ka jong ublai ka ong kum ni uksel uwan pai sala ka pri barka senyang ya ka bla pensum pensat sala ka bak sat kti kata kada ka bak krian ka jong ublai ka pen scam sepang ka jenglong jong kisnyang parok ki ksoi ki tip kisnyang ki em kum nu kiksoi kitip kisnyang ki em kumno hane ka ba ngolongo kolong kila kham jit ban lei rung hapa jong kisnyang tang ban lai ka lei dujok kam lei biang bej lesi ka ban lesi biang bej ni dei ban lei rung hapa jong kisnyang naman gi septi yang ban lesi dujok kita kerpat eu tra Yesus Sengobha wanum hukum yang ini bangin lek sedujok kita septi yang ban lek sedujok kai kebadan hangta hadujok dan ayo hangta bonsin habanya keren sepang kadujok kibabun kibriu nah habanya keren sepang kadujok kiong ong ilatipi rengan ong ipi ko kilhok kajeng tip kajeng kibriu sangka dujok kami hap kat kum kaktin kajeng ublai kami hap lang menta dan kombasi katu kene por ngidon kajeng sengelap hangte hapo senong jengi hanong sedia kat bagadang elap yakne ka kubor hangte sangka dujok uai ubriu ubalebu a jausie uyang nak kerja kasong urakti ngata ngam kwa fi bana sujok wong ngam kwa bana sujok bat ka buat pat chau sie lada am kwa ban lei dujok balai pat badi buat balai pat badi buat bang kwa ban lei sujok ya nak lenti jong ka dujok bat ka ong pat bangam kwa ban pa sujok di te di ya ka bi tamam kuayap hado kumta ka dai kiksui kitip ko ki perlok ka dujok ka dai ka bat don ayu hang ta hadujok bat bonsin habing keren spang ka dujok kibri ki ngilatip dengan ong epi kai ka bagi briu kitip ya kadujok kampat ya dei sejak kat kum kaktin ka jong ublai ha kan ka janmit sya ya ka kaktin ka jong ublai kan ya thu kai kadujok sya ya ka kaktin ka jong ublai kan ya thu kai kan ni kadujok om ka dei ka jeng batai start ka jong kibriu lan ne ka jeng penak thliet jong nu ai ba ka kaktin ka jong ublai kan ya thu yang hi ni phai bat nga naga gospel ka jong Lukas lakan nanong ka bakhat rio naga nanong ka bakhat rio ngini puli bat nga naga hot ka bakhat khandai ter sengap ngan puli manganang ni Lukas khan rio lanong ngini puli no dogo hot ka bakhat khandai ter tila dan uwe ubriu spa bal bola cukup dekat jan sau betu bat ka jan linen bani udah lepa hu halaka sengi
Ladan ruwe nong krong uba kerteng ulah saros. Ubala tap di kita jauh. Ya ubala jubo haka kerdap jang utah. Baru dah jo ngau kuat ban pen kedang ya ledi. Nak lengkat lengkai kebaju hab haka mi jong tau barius pak. Si sahabat ki sau gelejuan jeliak no ya kita jauh ke jong u. Kalau jati bau tau nong krong ulayap no. Babala bano ya u deki angel sakasadem ke jong Abraham. Uta urus paru ulayap no bala tep ya u. Ti hadu jok. Ulah kemir je lagi kemat. Haba ulong hakajeng kordit. Ti hadu jok. Ulah kemir je lagi kemat. Haba ulong hakajeng kordit ongkak tin kajong ublay. Kae kebangingi ihang ni. Sepangka jinglong jong kedujok. Kadai kajaka jong kajeng syak penkordit. Une urus pa. Undala poi hang ni hadujok. Uong. Nabayanga la penkordit. Hang ni haka teliding uong. Kabanenggong kalong. Kadujok kadai kajaka jong kajeng penkordit. Kanusngi. Kanusnem. Jiunom la jiunom hang tah. Jiunom la jiunom. Kabaar. Ini pej bat nga. Nak gospel ke jong Matius. Nak lenong kabaar fuar. Kaparsi sepang kajeng kawai syong kurim. Ngin mi pelulu di dekat ande iwe bat an ngin sim tang ki bakam dan kam. Ujisu la ya tu bolo ong pat. Ulang paru haki parsi, ulang paru haki parsi udah ong. Kahaima ki beneng kolong kum uwe usim ubala tau iga jeng kawai syong kurim yau kun jong u. Anda kum tau la ong kisah kri jong u la kre sisa iga jeng kawai syong kurim. Hendak kita ibalai wer kilong ki bom day. Namar kata tu kir lek syaka baki ya syam ikilat badi kat ki bapin ya syam tu khot syakata kajeng kawai syong kurim. Kumta kita syakri habakila lek syakata ki lenti kila yalum ya barok kat ki baki ya la ya syam iki bomman bad iki baru ti kila pendap ya kata kajeng kawai syong kurim da ki ba ya syong bam. Habau tau imulwan hapo ti ban jengo ya ki ba syong bam. Ulah yo I hang ta yo briu ubom sim lakup kajan kajeng kawai syong kurim. Baru long hu kulok. Kum no melawan hapo hang ni klem kajan kajeng kawai syong kurim. Ute ula nang ong si kentin ru. Anda kem tau imul ong kita kisek tu kum ya ubat ketibat kejat. Tu rano batu berat ya u sekabadum ka bakham jengai hang ta onlong kajeng lenyar bakum daj beniat. Kani kadai kawai bat, kadur jong kajenglong jong kadujok, kadai kajaka, gabahaban sulan yar, badaj benyat lenter. Nalal bakadai kabadum, sudum baik. Amdan jing syai tak kendiaru. Nalal kata sulan yar, badaj benyat lenter hangtah. Kani kadai kadur jong kadujok. Ladangi pulih ke kitab jengkeng. Hakalan nong bakat riu jeng ke kitab jengkeng. Kei ke belajar, ikitu ke aspa san paungut ke kun Israel. Ke badan hapa ke jeng yalam, jeng ukora udatan, batu Abiram, hapa ke lele persa yau Moses. Moses wong kumdo. Anu hawa lum lang eki si jaka ulah penyang eki si jaka umur saya suong kem ni. Dah kan epinyo tip bau try ulah pha yang ban le eki ni ki kam baro babangam sim la le yaki nalaka jong ka jeng mut. La dah kini kibriu kin yap kumbaju yap. Kibriu baro la ne la dah kan ja yaki kumbaja yaki kibriu baro te kum ta utrai sim la pha yang Hendak la dah utrai un tau ya ka thamai.
kat baka khandau kan angela ka sintur bat kan ngui no terli ki bat barok kat ki balong ki jongki ba kum ta ken hab im hadujok te pensa sngo thu ba kini ki bri kilapan betari utrai kak ten jom lei ko ong susu kum ni bat kala ja kat ba udang suwai no hakaba kran kini ki ketian barok ba kata ka khandau ka ba hapo jongki kalakat arliang dia kata kandau kala ang ya la ka sentur berkala ngu na terli ki baik ki ying ki jangki baik ki brio barok ki biadai lang bat ukora baik ki mar jangki barok tema ki barok kat ki biadai lang ki jangki kala hiar im hadujak berkata ka kandau kala dam halo jangki baik kala yap dono na pedang utau pailang te ki kon Israel sengap ya kan ni ana bagi ta ki kon Israel aspa sampong rengkat bagi kita kinong yang lam ukara udah tahan buat Abraham. Nabi kala hab em sete kak ten dam lek ong ka khandau kala dam. Hanai ka bas ngau snai kalong baka jinglen nyar ke jangki nang ten apa laya ngau sadu sene saka sadu sene selajong ka khandau haka baki wet baki kun Israel kle ngau serkai baki ong yang nya phatna nang ne ya kanggu sayangi baro. Kira ngau serkai ya kata ka jinglen nyar ke jangki kata kadai ka wiper ka dur jang ka dujok ka jaka hakbeng haban silen nyar lenter hangta ngila mola basau thu ya ki jing kor dit jang jagi kun Israel kat ba ka jinglen nyar kan jiki nang thena po la ya sngo sedu seni sesla khando kanu ki jinglen nyar kanu ki jing kor dit ka joki mano ban batai ya kata ka jing kor dit ka bagi kisah nang sa kaksiin ka jong blay ko ang susu kami ngani pulibat nga kadujok kadai kata kebaga tin ka jong blay ka batay kajaka jong ka jing sa penkordit hangta kadai kajaka kabadum kabahaban silenyar badaj benyat lenter hangta nang ta kaksiin jong blay ko ang desu ko sukum ni hagading ka ba me udah penhiar keput hakita ki bom itu ya ublay ban hakita ki bom kongo ya ka gospel ka jong tra Yesu jongi ki ban sya ka jeng pensitam ka jeng penjot bom jukut ken na khamat utrai ban kata ka borom ban ka bor jong u hagading ka ba me udah penhiar keput hakita ke bom itu yo blay hakita ke bom kongu ya ka gospel ke jong tra Yesu kiban sya ya ke jeng pensitam ke jeng penjot bom jukut ken na khamat utrai barang kata ka buram bar ka bor jong u hangnu kata ka jaka jong ke jeng penhiar keput ke jong blay ya kita ke bom teriak ban kala ka bomut bar ya pentai ya ka gospel ke jong tra Yesu hangnu kata ka jaka hakawa kaksian ka jong blay kong kan wan ka jeng penher keput ka jong blay kam dai hang the hadu jok ka du jok ka dai ka jaka jong ka sa penher keput sngo sir khai ka du jok ka dai ka jaka jong jing sa pen sitom kadujok kadai ka jaka jong jing cha penjat bom jukut hangta ong kaksiin ka jong oblay utra Yesu hi daladi uya tho ilagi jong kisanan ke jong u baka dujok kadai ka jaka jong jing cha penjat jong obriu met ban mensim hadujok met ban mensim sendan hadujok kaksiin jong blay ka ong kumnya sangan puli uji suhu ang iki senan ke jong u to wasep ting ye kita ke ba penyap ya kamet bar ke bom laban penyap ya kamen sim hanai pin kham sep ting yau to wala ban penjat ban met ban men sim hadu jok
Kata kada kadur yang kadujok kau ke kun ke jong ublay. Walau dengan patip hadukat nu. Hari kaktian ke jong ublay kelai tu yang ini. Kaktian ke jong ublay kaya tu. Baka dujok kedai gajaka jong ingin siap penkordit. Kadujok kedai gajaka kabadum teliu-teliu ban kabahaban sulanyar ban daj bniat lentar hangta. Kadujok kedai gajaka jong ingin siap penher keput. Sengosur kai. Uai uta umla pen krek ban penher keput ya kita kibam trek ban kala kabamut ban ka kenta ya ka gospel ke jong tara justru uai uta umla pen krek ban penher keput ublai bakle tam amdai presiden negeri India amdai presiden negeri Amerika amdai da ka bor sipai re da ka bor ban ka buram ke jong ublai uta un penher keput ya kita ka kenta ya ka gospel ke jong tara justru sungguh syurhai. Hatu ngenyele kai molok bagian ke jingim kabak kodor kau boleh wayangi. Ngenyele kai kanus ngi ngiraban im hasla jong nak kendau bangin nyele kai bagian jing penim ke jong trajisu boleh sangat apa sepi. Kajing penher keput kan wan kan mau. Dan gawe luka dok ka balaban laj naka ne ke jing siapa ni har keput hakmat jau blai ka bar ka buram ka jong enam dan balaban laj lada ngim tre ban kela ka bamut balad ngim tre ban priang ya ka gospel ka jong tar Yesus hadu kanu ke jing kordit kan long hang ta hadu jok kaktian ke jong ublay ka bo ya kena ke jingkeli hakasiti siki Hebrew hakalanong ka basipaw ka khot ka ar phukhandai sengap kaktian jong ublay ka ongkum ni kajing pensitam ka bak hamjur kat nu pitharai kan day manu ban jubab ya kata kajing bersitam kabak hamjur kanu pisrai kan day ya uta ubayu hapa kikijat ya ukun ublay kanu kajing bersitam pisrai kan day ya kebakum kita kibayu hagi kejat yau kun ublay badbalan yau bam ku ya kasnam ka jutang da ka blapan ku yau badbalale ben yau mensim ka jeng ai katnu ka jeng pen sitam ka bak hamjur kan dai ya kita nilai puli mentan ka ketien ka jong blay ka ong hakading ka bame udah penher keput hak kita ke bami tu ya ublay bagi bam kongo ya ke gospel ke jong tra Yesus hakading ke bame ka jingkeli kalong kata kading kedai ke batang da keding tele ne ke batang do ranga ne ke batang do yang hakading kabame ang kaktian ka jong blay kabakano degree ka jeng kloj jong ta kano degree ka jeng kloj jong ta kading hakaba ublay un penher keput yang ya kita baru kibam trek ban kala kapumut kano degree ka jeng kloj ka jong ka manu bala ban tip kaktiin ka jong ublay nilai puli mana hagi kitab jingkany baka dujok ding ka dujok ka don em stis bo khando nilai da puli baka dujok ka don seti sepo khando banang thi na po khando na nyamra ngijuyo i na kapor se kapor
baka ding ka ba isirkay ka jumi na lang baka sintur yung kilomiding ka jumi na nakapor sa kapor ka ding ka ba isirkay hado kata-kataban pej kami nakasintur yung kilomiding nakoy kapor sa kapor bat kat sa kabakatuy katu ka ding bat katu ka kteding kat sa bakatuy ki ding king kong ki mau ki dan kawai ka jeng tau ka bayem ka balaban yang persya lain ka banum yap hakmat yang tu ka ding ki ding king kong ki mau ki nang thi na nyamra kami ka ktien jong lai kong baka dujok ka dan sethi nang thi ngioi ya tu ka ding ka bami baka tu ka ding ka dai ka batiki haja degree ngakan mau hakoi ka sin habang fake news sa TV kadan kajeng batai jong lumiding hakadaula nang Hawaii uway scientist ubakwa bantip hadukan no kajeng kluj jong tu kading ukwa bantip ka kluj hadukan no andaula phong ya ledi dikijan ke be dana kajeng kluj jong kading ula phong bar asirenyeng ondala da phong da kita kijan ke be dana kajeng kluj jong kading usyem ya wenar bajrong bah kipani hapa news ngada kan mau bang ada pej aku tu kasingi usyem da unar bajrong ba utenru hak tu kading hak tu kakitiding kadbu nang tenru nang lengkot kadbu nang tenru nang lengkot haba kadu sa sangkat ni pilaban mudur kekilok ba unar hak majong tu kading ki ding kening kong ki mau ki hak majong tu kading kabami nakasinto jong lumiding ban ngam ngej baka tu kading kami direct na dujok lesi yang labanong kadujok ding ka kamsir kai susu bane kato mano batip kajing kluit jong tu kading kabengem la ya kaban bodur kano degree kajing kluit jong ka ngem la su kaban patai lesi yang labanong baka tu kading ka bami nang thi nepo nyamra naka sintur jong ulo miding ngila banong ka tu kadai tang ka serniu jong kadujok ngila banong baka dai tang ka serniu hakabau blai usya yang tu kading bakan mi sya slajong naga kandau baka long ke jeng maham yang iwe pa iwe bangim dai banyala kai baka dujok ding Larang ipuli nakaktian ka jong ublay. Nakitab jing penpaw na kalau nagabar fo ka dekat ka papra. Kakti ka jong ublay kong kumni. Sangam ngan puli mga. Hanay kita ke ba syapting ba di ka ba ngej. Ba di ka ba ijli. Ba di ka ba penyap. Ba di ka ba kerek. Ba di ka ba iksuy. Balik kita ni boleh tahu, balik kita baru lagi balam ler, kabenta jongki, ong kene kaktian kerja boleh, kabenta jongki, kan long hakata kapung, ya kabla tang dekat ding badu kendok, kapung ya kabla tang dekat ding badu kendok, prophet. Unang yul pa jo blay u Isaya haba ukuran bar u yatu sa phang kata kadujog ding uong kumni kajing thang jongka sngap ha kajing thang jongka long kajing persat mensim utrai ublay daladi upen me kata kading hadujok pilaban bodur ublay daladi upen me kading hang ta hadujok kajing thang jongka long kajing persat mensim utrai kum kawa do yu kendok kapen me yaka kum kawa do yu kendok kapen me yaka ong ka ne ka ktien ka jong ublay
Utau kendak ubatut sakata kapung. Kejeng tu jong utau kendak ui siawang kalalong hakadur jong kawak kabatut. Kamdai kawak kabatut jong kaum ridau kendak batu trai upan me utau kendak. Dak kejeng persamaan sim kejong u. Bandingan ong balesela ngambaklah. Kata kading kedeka badan jing im. Maru trai wa boleh persat ya ka. Barkane kading kedeka bom julip. Habakadan kajing ingding. Hangnu ladaka ing ka klau. Teng hangioi. Baka ju ing ka klau. Walada ka tu kajing ing jong ka klau ka be isir kai. Ka telit ding jong tu ka ding ka ba ing hantu pa klau. Kala palat wa jiki ding. Isir kai ban pet. Hari kapoi kapor hakaba katu ka ding ka lip no badan manur penlip ya ka lani dai baka bor jong ka kaladu bor. Lada ka ing ka ying. Habang ipet ya kajing ing jong tu ka ying. Ka ding ka be isir kai ban pet. Hari kadon kapor hakaba katu ka ding ka lip no badan ba penlip ya ka lani dai baka ladu bor. Kani gading kepada satu jok kam julip maru blay daladi open me eka. Blay daladi upersa dia gading. Kaya ing bat kaya ing kam julip lanuru. Parlok weit. Utrai jisu utip kadujok kadeke. Kiksui kitip kadujak kedekai nasa dah kim teralai syata. Oh kira kerpa jo terai jisu wanum hukum sayangi bangin lai sedujak. Sya sayangi ngilai rung apa gisnang kimaya dap satu kimaya bamsi kimaya lesi kamlele tamban lai kelai dujak. Utra jisu utip kadujok kadeke. Nasa kadau namar ba utip kadujok kadeke. Umaham ya lagi jang kiseran ki jang sepang kata kadujok. Umaham uang kom ni nak ketien ke jang ngan puli epi ya kaya ka bau traje su maham ya lagi jong kistangan haka bede baka dujok wong kumne sengap ngan puli lada ka kti jong me ka pantut ya me tu ot no ya ka bhaya me ba malai besut deko saka jing im banyak ka medan atli kti ban lei se dujok saka ding bam julip saka ba uksan jong ki yap ba ka ding kam julip lada ka kti ka jonga kapentut yang bangang numyo ban lei syaka hima ka jong ublei lada kane ka ketika pentut utrai sung ot lei ubri ubadon tang silang kaksi kam lei nang tau ong de kom ni lada ka kejat jang me ka pentut ya me ot ya karu kabaya me mamlai jeko sa kajing im banya ka medan atli ki kejat ban berat dia me sedujok sa kading bam julip sa ba uksan jong ki yap ban kading kam julip nang tau ong susu kom ni lada ka khamat jong me ka lada ka khamat jong me ru ka pantut dia me klau no ya ka bhaya me ba malai bisut sa ka hima ublai tang da ka we ka khamat banya ka medan atli ki khamat ban berat yang biasa dujok ding. Pila ban bodur. Ko gi khun ki jong ublei. Ngila mo ban bodur. Lada hang tai haka hima ka jong ublei. Kiri khoi baro hang tai kiri ke ba biang ka kti ke ba biang ka kejat ke ba biang ka khamat ngamar we ngan lai hang tai ka khamat ngam dan su si liang bangal hap khlau. Lani ngam dan syuka kejat bangal hab ot. Lani ngam dan syuka keti bangal hab ot.
ngan ya de ko marai hapreng ke wei pakir khoi ke babun kadno ka jing le ra yang akan long hang ta hare ka ktien jom le ka biang ya me kom ta ka bha ya me ba man sha le ran tang ban lai ka le du jok od yo to ka kti ko jom me khlau yo to khamat jom me od yo to ka jom me ka bha ya me ba man le ko tang ban lai ka le du jok Sengau shir kai, kau gi kon ke jom play, siapa ni ke tu jok ding. Kau kham sengau shir kai susu, kau try susu ya tho ya kisanan ke jom oh ngada sengau i ya kan ni, ngada sengau i, bau try susu ya tho ya ke jeng sisa kau jahat tu jok, ngada sengau i ada kata-kata, but tang ba kisanan ke jom kitip ngitip, kan ya kaktin jom play kai tu. Uang kum ni. Sengap ngan pulih. Nabaya ubriu baro. Nabaya ubriu baro. Onkelan malu dekat ding. Nabaya ubriu baro. Onkelan malu dekat ding. Kum bakalan malu dekat malu ya gijing kenya baro ya ubri un kelan malu dekat ding kabakano degree kata ka ding kabaun kelan yang abai pi nahangi poi hadu jog ding kabdaki hajar degree kai kabanja yang abai pi dingi poi kata ka jaka kabukum kata ladangi tre ban kala kabamun ban ngi kentai ya ka gospel ka jong terseru onja ayo yang ngi tang bak ding hayeng itu iding ilong ayu itu. Teng-teng dah berkeluar dengan kecil ni, keluar dengan kejat. Teng-teng dah kambun lele karukam keluar. Kano kejeng jenjar, ban tiarum yo tia, syuur syukunjut. Dai ban yo dawai wud. Hadu jok. Dah tak ding ke hajar degree. On kelan ya kemet jenga ban jong pi. On kelan ya kita kibam tre ban kelak ke bamut. Dah tak ding on kelan kan jayo yang hang ta sengau triam ku ki khon ke jong blai sengau triam ban perkhat ya kan dah jog sengau triam ilai puli menin hak blai ba katu kitab jing penpau kalau nong ka arfue ka dokat ka pra ba kak tien ke jong blai ka itu bagi kita bom trek ban kelah ka bambut ka benta jongki ong ka ktir jom lei ngilaju pai perkhan ne man puli ini benta kita bom trek ban kelah ka bambut kita ki ba ijli kita ki ba ikrut kita ki ba lam ler ba kom ta ka benta jongki ong ka ktir ka jong ublei ha kata ka pung jong ka ding ya ka bala thang dau kendok bat ka ding ong ka ktin ka jong play banang ta utra jesu ong sak baki ksan kim ju yap uksan jong ki ju yap ka bas ngau lengo ha breng jong ta ka ding ke de hajar rezeki uta uksan udan hang ta te yap badu ta uksan yon penjen jari kita balai ke balai sepot dujok jiunam la jiunam kejing ka banyat jong kita ki ksan phila ban bodur hadu kanno Bahapreng jong kita ka ding kepada hang ta ka beniat jong ki kimyap ka beniat jong ki ka hadu kana ngamla asoban bedur ka kien jong blai kong uksan jong ki ha pule bahana ka bible uksan jong ki oblai ulapan kre imat ya ki ksan ya ki jong ki brio uksan jong ki te uksan jong pi la dengim tre ban kala ka momut uksan jong kita baro ki bom tre ban kala ka bomut kak tin jong blai o ka ong uksan jong ki ke ba sngau sir khai ban perkhat ya kan ye ka tu jok ding ba tu tip ke kelok lagi beriu game trek ban kela ka bamut
ban priang ya kena ka gospel ke jong trai Yesu tu tip ya kena kawe markhmat kena kendu ya ublay hang the hadu jok markhmat ban ha kata ka por anda hamaya kendu ya ublay markhmat hang the hadu jok ngin ya kendu om ya ublay badap da kejing it om ya ublay badap da kejing isne om ya ublay ubamap ngin ya kendu markhmat ya ublay ubadap da kejing bitar bat ublay ba penkrea bat penhar keput biang ngin le dujok biang bangin ya kentai ya ka gospel ka jong trai Yesu ka biang molok ka biang mo habang ya snow ya ka tien ka jing ilam ya ka gospel ngin kentai ya ka biang fies ya ublay hati hadujok paramarway Uta ublay bangin ya kendu ba kita ki bam tre ban kala ka bamat kini kendu ya ublay markhmat dai ublay ubadap da kejing it dai ublay ubadap da kejing isne ublay ubadap da kejing bitar prophet Nahum prophet Nahum sengap wong kumnu ini pulian ngene ka tiang jong ublay Haka jing itu pau ke jong syakri jong trai prophet Nahum. Haka jing itu pau ke jong ya kata ka jing bitar ke jong ublay. Wong kum ni ngan puli pina ka tin ke jong ublay. Utrai ulang ublay ubatut sien. But open hair keput. Utrai open hair keput baru badap da ke jing bitar. Utrai open hair keput halor kita ke bele persyaya Bad ubo tengkai ya kajing bitar ya kinong syun jong ublay ubo tengkai ya kajing bitar na mataka sengi hadu jog ding na mataka kita kibadai kinong syun ke jong ublay kiai kita kibadai kinong syun ke jong ublay lemda dai kita kibak kentat ya ka gospel ke jong ta Yesu ban ke bam trek ban kala ka bamut kita kibadai kinong syun ke jong ublay lah ublay ulapan krek ban penher kebut ya kita barok ke mantek ban kala ka bamut ban ke kentaj ya ka gospel ke tar Yesu kan dia kaksin ke jong ublay ke jo syai kedar badak kata ka ding ke hajar degree ong kaktin jong ublay Yesu hi uyatho dak kata ka ding an kelan ya kamet ka jongi barok serenyeng komno kanlong an jayu yangi Onjayu yang onjayu yang kita ke bom trek ban kala ka bombut onjayu hakata kapor parlo gwe ublay uday ubasisha usaitan uday ubasisha ka beneng kadai ka basisha ka dujok lu kadai ka basisha Ladaka dujak kamdai ke bakordit haduk kata-kata. Ladaka dujak kamdai ke bakordit haduk kata-kata. Utra Yesu unung mandaladi sakne ke partai. Ban bana haladi, ban simna haladi, ban kinna haladi, ikipap ki jongi baro. Tang bangin lai kali dujak. Bulakit lut haladi, tang bangin lai kali dujak. Ladaka dujak kamdai ke ba serkai hadu kata-kata. Unom na wan daladi sakne ke partai. Utra Yesu man baudang dan hakane ke partai. Habau sedang ya ke jengi alap ka jongu. Uyalap baruang to kala ka bamut. Balayun kala ka bamut. Ban light kala dujak. Sibon ke hukum ke badan hakane ka ktin ka jong ublay. Sibon ke hukum ke dan hang ni. Menom tu balayun datuk long komno. Datuk tengah mentai tu, abun tu, ladang datuk pisah tengah abun pisah pula. Menom tu, menom kelim, menom penyap, men kumta balai, balai kalai dujok, sumari hukum ke jong ublay, balai kalai dujok.
Atau ngi sumar nem iki kum ke jong ublay. Ke bolo ayang apa yang ngi sumar nem. Kum no ka jeng im ka jong ngi im. Ngi im kum no. Kan mau ke kilok. Lada klam ka jeng kala ka bamut. Om dan jaga yang ni. Hake hima ka jong blay. Wat kami lenti. Ya ka beneng. Lada klam ka jeng kala ka bamut. Wat kami lenti. Kau ki parlo ki bi ki badan hak ne ka senang saidan. Pin le akom no hak ne ka janmit. Pin le akom no. Markmat ngenaban fis ya ublay hang thi hadu jog ding ublay badap da kejing pitar ublay ublapan krek ban penihar keput ya kita balok lagi bam trek ban kela ka bamut badu ba kentaj ya ka gospel ka jong tra Yesus so khnyu ki kho siu so khnyu ban perkhat sepaka jinglong jong kena ka tu jog Nada klaim ka jeng kala ka bamut. Wat kami lenti. Ni phim tip bagi bom hok kenomyo ke hima ka jong boleh. Ni phim tip bagi bom hok kenomyo ke hima ka jong boleh. Lada kam day yang bagian yo je ke hima ka jong blay ka kecil ka jong blay ko ang ka benta ka dai hai ka benta jong kita baro ka dai hang thi fie se ka jing penjot fie se ka jing ja torsor fie se kita baro ke bau blay pan kre hang thi sungai syur kai ku kilok ban perkhat hakabedai balken ka tu jog ding udah ublay daladi ubapan me ya kata ka ding hang the hapo du jog phila ban budur udah ublay daladi ubapan me ong ka ketien ka jong ublay ban ka ketien ka jong ublay ka ong rukum ni hakasithi ka jong Petrus hakalonong ka baar ba ka khot ka balai kumbau ublay ong hakading ke bame udah penhar keput di kita baro ke bam itu ya ublay bari ba kentaj ya kena ke gospel hakading ke bame open har keput ya ki manu badan hang the hadu jok bapan me kata kading udah ublay daladi bada kata ka bor bada kata ka buram ke jong u ka ketien ke jong ublay ong ba kata ka bor bad ka buram ke jong ublay tam ju sam thia Semua usir kai ban perkhat. Kata ka bar ban ka buram ka jong blai ka batrai iki kam jog jeng penjat. Ka batrai iki kam jog jeng pensitam. Ka batrai iki kam jog jeng penkordit. Kata ka bar kam ju samthia. Semua usir kai. Penjat si penjat. Torsor si torsor. Pensitam si pensitam, penjenjar si penjenjar, sam thia la no jiu nom hang ta. Jid hakane kasngi. Sanufi ko aban lej. Jid ko kilok. Kane ka ktin ka jong blai kawan sapi. Kawan sapi ke nong saidan, kawan sangi wei pai wei baro hakane kasngi. Jid ko kilok hakane kasngi. Ya no pin jid. Pin jid ya ka dujok, ni pin jid ya ka beneng. Pin jid ya blai ni penjid ya syaitan ngin jid ya kejengem bam jukut ke bau tra Yesus lah yang ni ngin jid ya kejingyap ke bam jukut hadu jeng jid hakane kasih
Syabangan penkut. Ini apa yang bat ngah. Nado ke gospel ke jong lokas. Serangan pula biang ngefis sisian. Tila dan uwe ubariu spa. Bola cukup dekat jalan sau betul, baka jalan linen bani. Kene karyam kerja uni spa. Kapan bau day orang baniam. Mat kat kum ka ai kerja kijiu. Unu ubariu, uriu madan umla ban pongi kene kijajan. Jadi tang kita kibriu kepada kiriuniam. Ki pongi kene kijajan. Kay kabala jaya uriu niam. Ondola khala dengan negara percaya. Udan niam hadu jok. Uriu niam. Upai ban satu jok. Katakan niam kebau ulong balai kamla ban pelayau Banang ta kebas ngos nak banyu hakan ni kaktiin ke jong blai ke ongkum ni. Ngan pulih biang sengap. Tela dan uwe ubriu spa baju kup dekejain sau betul pekejain linen bani udah lepa hoe halaka sengi. La dan ro uwe nongkrong uba kerteng ulah saros ubala tap de kita jauh ya ubala boh ka kerdap jang uta baru ubala jur sau kwa ban penkedang ya la di naki lengkhat lengkai ke baju ham naka mi jong ta uru spa. Sisawat ki kesau ki juan jelano i kita jauh ke jong sengap hai kan ke bentah. Kalau jati bau tau nongkrong ulayap no bala bano ya udi ki angel sakasadam jong Abraham. Baru tau urus baru ulayap no di bala tep ya ti hadujak ulak mi ya lagi kemat haba ulong hageng kordit. Uni ulah saras. Haswa bau niap. Ki angel ki jong ublay. Na peneng utra Jesu pa. Yaki angel ki jong ban syau ya kamen sim ke jong Lazarus. Ban escort ya kamen sim ke jong Lazarus. Nang ni nak khandau siapa neng? Ki angel ki jong utra Jesu. Utra Jesu. Ui yo no Lazarus. Haswa ba un khlat no. Upai ke ngel ki jong. Le xiao yo tu breu jong. Kan no ke jing ye jong. Uneu Lazarus udah uai. Kad hadu bar penlong itra Jesu ban pai ka ngel ban syau ya ka mesiem ka ju ban escort ya ka mesiem ka jong nang ni nak khandau seka hima ka jong blai une ulah saros udah ubaduk upli obam dan watang ban handai ubri ubasupang lenter reka ka story ka bedai bobla saros ka ong bau ni ubri blai une ubri udah basu sena be tang ha ublai baru dai ru ubriu ubariu blai kajeng ru blai ka jong Lazarus ka penlong ya utara Jesu kili syau le syau ya unwan no sakaye ngam la pen kre sakahima ka jong blai Lazarus ula poi sakahima ka jong blai ki angel ke lawan ban herna beneng ban syau ya kamen siam ke jong Lazarus ban escort ya nadu nang nina khandau sakahima ka jong blai wat pen khi ki bar ya ke jing dum kenom la ban ya percaya ki angel ke escort ya pitang sukuta ken talain ba ken khruet bat kadang bakamon piju yo ine mi ki escort haba ki nong sansar ke jongi ki ya na ko ka jaka sa ko ka jaka piyo ine na khmat buat mano na din buat mano happen ki gitu happen ki uto unong sansar usang hakakali usang langai ubatrai ya kakam udah utai ugat ang tanak mat wale kelumar
uto unong sensar usang hakali lengai wat penki utai pinsya tre utai badan nakamat nane pinsya tre hau ne badan nadian balai kita ki escort ki jamu kita ki VIP jong kan ka khandau manga ban ma phi an habang ikala ba mo nakamat jong balai ngidai ki VIP jong ka hima ka jong balai om dai tang ki VIP BBIP jangka hima ka jauh play. Ki angel ke ban syau yang apa dia pi nang nena sela jangka kandau. Ane Scott yang apa dia pi. Syadu syak hima ka jauh play. Lada kita ke baru play ke bakala ka bamut hakmat jong tera Yesus. Kakdien ka jauh play ka ong. Baik ka mesim ka jauh Lazarus. Lawan syau deki angel la bano ya ka mesim ka jong deki angel sa ka Sadem ka jong Abraham ubadan ha ka hima ka jong play kan ba uni urius pa upo sa dujok ki angel jong no ki baba ya ka mesim jong urius pa ki angel jong no ki ba ya ka mesim ka jong urius pa ba upoi pen ban sa dujok Maria khlat beliau tu hawayap kita. Beliau tu hawayap ngarungan habyap ngibaro ngin habanayap. Ka question kalong. Ki angel jangno ki ban ba ya ka mesim jonga. Ki angel jangno ki ban ba ya ka mesim jong pi. Uni urus pa upoi sedujok. Ki angel jangno ki ba ya ka mesim jong uba upoi sedujok. Tongin keli lagi hak ne ka jan miet. An hawa ka ne ka miet ka de ka miet hak bangi hab ban lai no nak ne ka perthai. La se manga le ne manu munun da peng jongi. Da hak ne ka miet ka jing yap kawan ban rong no. Ki angel jong no kin ba ka mesim jongi. Pi kwa nga kwa ki angel jong no kin ba ka mesim jonga. Ki angel jong no kin ba ka mesim jongi. Keli lagi. Ki angel jong no kin ba ka mesim jonga. Kali lagi. Yang soi yang ai ka baca yo Lazarus. Sempai sa beneng seman syau ya udik angel nama bau de baduk. Nama bau de bapang ka jeng reu blai ka jong ka penlong ya ki angel ki jong tra Yesus hukum ka angel le syau yo Lazarus. Ki palo ki be pin le akum no hak ne ka janmit kane ka de ka sngi ka bak haddu jong ka jeng seng lap ka bang yo hak ne ka jaka kan kod no pin le akum no jit hak ne ka sngi yeno pin jit jit ya ka beneng ningin jit ya ka dujok ngin jit yo blai ningin jit yo setan ngin jit ban kongu ya ka ketien ka jong blai ban kela ka ba mot ahmad jong ningin jit bengilai thai kum tu ngin jit ban kongu ban kela ka ba mot ahmad jong blai ban na tra Yesus ngalok ngonong pop map yang ngin jit bangila ngin jit bangila suya sengau la biang ngin nyelek no ngam la ban klet ya kowe ka jing yeseng yalap ga mengi penlong hang teh senong pastor pham la pong de pastor la komba ka to kan esnam mansua ngi penlong jing yeseng yalap hang teh pham la pong haru surok kan bengi ngelap kidan ki parlo ki bewan ban sengap ya kata ka jing yeseng angut kerang ba kidan hak ta kapor kisyong hakima kunro ki sengap ka jing yeseng haduk bendakut ndal kut ka jing yeseng nilai khot ban kala ka bongbut ban IT syutrai kidan ka to kan ki bewan ban IT ngi duai nam ta jengki kita ki angut kerang ba
Kim tre ban kela ka bamut. Kata ka jing elap ka day ka si sendi jan mi. Kim tre. Ka jing seng kalawai. Ngile ini no seye jing seng lawai. La shai man step. Iwe ilong kami iba syong ha kata kadong ipun yang ah. Yo pikan mau. Kita nem arut kerang bak ke syong mau kerong ngong ikan mau. Uwe peng jogi dan syu ulalek. Men mi dang sengap ya ka ketin ka jong blai, dang sengap ya ka jeng lap trek kala ka bamut. Tang hak si mandi dan syu ulalek. Hakasingi baar. Itai ju ilong kami pun benga pikan maaf serta weng ngong hoi utur dan syu. Ngiraban batai kajingim jungi kan jayu sibit. On jayu la syai wat pan sarong ya di ogak dir ka jong mulai hala sibit lani hala syai batang sibit mem tip ya rem ka ban jaya me. Ngin le kom nu hakene ka jan me. Jid ya ka dujok. Nene jid ya ka beneng kasyong hangi mentah. Kasyong hangi. Ngin lain pai no nang ni. Kai ka decision kebangi ni decide mentah ka jan me. Ko ke parlo ke badan hak song saiden. Dan na pranya pigi basyong hakikali. Ken mau lada ka jengkala ka mumut kam dan. Lada klam ka jengkala ka mut pisang hayeng ka dujok ka numpalak yafi. Pisang hakali kadujak ka numpelak ya fi. Pidan hangno kadujak ka numpelak ya fi pidan hangno compare. Kan numpelak. Daitang ka jengkala ka bamut hakmat jong blai katakan pelak yang ibaro naka sintul jong kadujak king. Lom komta ka benta jong ki ong ka tin ka jong oblay haka pongi ka balas hang na ka ding badu kendok laniar hang tu jonom la jonom ko ki parlok nga ong e pi la saying ki bala kala ka bamut ki bala smau tho baka dujok kam desu yang ah pen sisa mata kamit pen tikna mata kamit ban habaka jingyap kawan mata kamit ngam le sedujok ke angel ke yang boleh kenan syau yang kenan syau fi balai ila kala ka bamut rahmat yang boleh ngidai ki VIP hakmat yang boleh la deng ngidai la deng sim ya ke senjam ban kala ka bamut hakapor ngila poi sak bekut hakapor banga kala ka bamut nengkong ya ladi ngakala ka bamut ngabau pur ya ublay hakapor ka banga ngakala ka bamut hakata ka jing bom tip hoi ngala kala ka bamut sisa ada ka donut ka janga baro tambah ka jing bom tip bat ka jing bom sempang ngong ya ublay try ublay yo isya ka donut janga bangala kala ka bamut sada ka donut janga baro tambah ngong try ngong map yang ngai ka ko ma senama tangan lek pitrai senama tangan lek ma banga sengau bakata kade ke jing sobah yang ngate tenang tangong secret nandi mo try banga di sisa ngala kala ka bamut tambah ngadang di secret bangong utrai secret tengah aidau uni itu bapan itu paralog nang tak ada sengau boring sudi nak ada secret kun tak tengah aidau you try senama harung ngadang lek ha kawe kesengi kebanangan sang enjoy yaladi hangta senama ha anjali senama adang song hangtai andai enjoy ka play film umersien jong play uwan apa ka dunut ka jonga o mela pedang yo trajus mela kala ka bamun ngong ho trai mela pedang yo jusu ka jing em jong me ho trai mengej bau jusu dan apa ka dunut jong me ho trai mewanya lam sanma yo jusu ki knyo ki khoseu ki jonga hangta ngayang vot nangta ngale sedu ngale phano si hadu mentakam ju kiu nangta yau secret ngadang di bagas ngau ba udai ubaya uba biang
ngai dau ba itu parlok dalong boring di dus ka bangkom tatat ujo umersiam jong ublei pen kendu yang melak kala ka pamut hoi try mela pedang yu jisu ka jing im jome hoi try mengai bau jisu don hak donut jong me hoi try me pen di secret yu jisu hang tak kenta bat ar pakat balai pakat ka badal secret sim kerdem dak kian ngai ngo yo ble ba utau badan apa jangan wai bareng ngan kerdem yu secret tolong pergi ba khoi naman ngalo ba khoi yang ka ktin ka yo ble ukhat yang i wei wei mengen im ka jing im ka ba khoi yak ma jong ble sibun ki kristan kiri tengen hakato ka ba uji suong ba kata ka barung siapa kata ka barung siapa kam da ba pensniu kata ka ba mi nang ne gan ka pensniu nak tahu ki dan ki kersan ke badi standar di semuk di secret bam kuai bam tuma ka baman balai karung siapa te kam pensniu ria tengen hai tai jing ria tengen hai tai kentin ba ka tin jong blai ong kumta siam jong ublei pat uhi kai komno utra jisu ong komno utra jisu ong kum ni hakatien ka jong u ngadang don sibun ki ki ban ong hapi hare menta phim la ban sya ya ki menta ngadang don sibun ki bangan ong hapi hare phim la ban sya ya ki menta hare anda ulawan mau sim ka jing sisa ken unya lami ya phi sa ka jing sisa baro namar am kren naladi re ki ru kat ba yo sngo kren ba pen pau hapi ya ki ban sawan pendan buram yang na ba sim nanga sim nanga hikaya phi sim nanga hikaya phi ya kata ka ba try jisu khlam la so ban pendap ke jing hikai ke jung sim jong boleh sim ya kata pendap sim jong boleh wong kumno long bandi standard long ban bam kuai bandi zikrat sim jong boleh wong kumno ya phi sngap ya ka bais ke jong wong kumno nak tak dah ngong ya phi ba ka por ba nganga kala ka bumut oi sai sya nga ngandi secret ban ngale sisa kumta he ha ka wigasni kata ka boys kawan po ka dunu junga melakala ka bamut hoi try mela pedang jisu jing im me hoi try mengai bau jisu don apa je me hoi try me pendi secret yu jisu kumbayo terdong beseng simi kita ki secret simi kita sinu secret dem apa kejat utau badan apa janga utau badan apa jangi kam krau dia tahu badan apa ke pertai ubahikai yang apa fi bersyukur yang apa fi kita ke berkai ken penlong ken penput prak ya kejing im kejengi ku kikut ke jong play tolong pergi bakoi raman ngalong bakoi kejing khat ke jong try jisu yang apa fi kejing khat ke jong play ban im kejing im kristan ke basisha dai ban ya mix up dai ban ya compromise ke pertai tang subakala kadujok kalau lupa jid hakane kasni jid penjid ya kadujok ni penjid ya kahima ka jong play jid hakane kasni mano ban escort ya ka mesim jong pi mano ban escort ya ka mesim jonga anhangi lai no nang ne na ka pathai ya no phikwa mano phikwa ki mano ba phikwa ya no ban escort Lazarus
Ya ka mesim ke jong la escort deki angel ke jong try saka Shadem ke jong Abraham saka ima ke jong blai. Kan ba uni urus pa upoi sidujok. Mano be escort u sidujok. Mano be escort ya ka mesim jong aba jong pi. Dah ha kan ka jan mi. Ka jing ba kon ka jing yap kawan ban lap ya nur na preng jong ni. Mano ben escort ya ka mesim ke jong i. Bat shanongin pai. Rai ha kan ka singi. Ngenya pun kon no. Kanungut na preng jong pi hakan ka singi fi ong trai Jisu ngajit ban kala ka bamu nakmat jame ngajit ban kala ka bamu nakmat jame ngajit ban preng ya ka ktin ka jame hakan ka singi ngajit ya ka beneng trai Jisu ngamjit ya ka dujok kanungut kat binginang ya ruai kat binginang ya ruai Yet yeladi marwai simet da penti kena bah da ngau ti kena bah baka dujok kam desu ka jong pi ka dujok kam desu ka jonga da penti kena bah da syak bah yeladi ba sudan i ha kendong jong ka jing im ka jongi ha bangi ngau bangi la biang re 4 biang don ye bari haka donut ka jengi lene haka jengim jengi kaba ita ida ibangi nang mani inang pendam haita ngila bandon haka music team ngila bandai kenong yang lambalang ngila bandai ki compare yet yala di da penti kenapa baka dujok kam desu kajaka haka bangi dai ban lai tongin smoker kai ya kan dia dujok haka bau blai dalade on penhar keput tongin smoker kai utra Jisu daladi uwan sang nakapasay namar utip ka dujok ka dekai uwan daladi sang nakapasay ban simno haladi ban bano haladi yaki pap ke jongi baro bangin light kale dujok kanawon na preng jongi hak ka janmi ngin on try ngasop min oyaladi syane kanungon ngi hak ni ka jeme ngi on try ngila sngo ka ketin ka jeme ngi kelaba mut nakmat jeme daga jing i try Jisu kner ka keti badu khot wan shanga hi barang iban thai mar ka kia ka jengkin wan shanga phin wan malak hare ka jengkin kner wan Ngau kuban ong bangi haban terwa ya kajing penim ke jong tra Jisu hakajing sisa ngidai mangi kuban ong trai ngada hang ni trai nga hang ni ko trai ngakala ka bamun akmat jame
kanongut da preng jeng pipla tikna baka ni kam baka dujok kam desu ke jaka wa phile la da phimpat so tikna da se phila kala ka bomut teng baru ate hane ka jingim kam ya hap kat kum kat standard ka jing khot ka jong tra jesu to long phiki ba khoi na bar nga long ba khoi long ki ba janai na bar nga long ba janai ka standard ka jing im ni im kum no la da ka dai yang iban pen thamai biang se sien le ya kata hakan ka jimi le phai nang ne shala yin ki briu ki ba la tikna ka dujok kam desu ka jong lom kum ta ka dujok kan buat be yefi hangro phidan ha yeng ka dujok kan pelak yefi phidan ha kali ka dujok kan pelak yefi phidan hang tu ha surok ka dujok kan pelak yefi là chân đu ale ko ngenya duai ki ba kwa kloi wut om yang a ale pula shem ngenya duai no kanum perslam ngala pan la shisha na jing ria hu son tan o pelai yang abran aku ke lagi ngau tikena sisya ne em kanungut na prenjengi lada ngau tikena baka dujok kam desu ke jaka bangi dei banlei lada ngempas ngau tikena ai baka ne ka janmit ke de ka janmit khaba phipen kut yiki bar ke jong syaitan bar ki bar jong ka dujok thenlei sabeneng penkut hakane ka sengi penkut hakane ka sengi kernyam hiki kejat ki jong phi yo syaitan uba syukore phi yo hiki kejat ki jeng pi yo syaitan uba syukur ya pi oh rabasya rabakanda labasya rabasya oh rabasya rabakanda labasya rabasya oh rabasya labasya ngala sok kamen sin yu jisu ngala shen haunga Jangan
chu shapi la ba i kan no pila yak fa ya ka chingem ka chong pi ba pin lat na ka tu cho han rai ki por ka jo soi tan ki te ya pi pilong kom ka ta ka lam rot ka ba yak fa ha ki ha ka shitiang rep ban lat na ka ta ka ching shel khai trong ka riak ba u ji fu lang kne ya ki ting lam bong shapi ya ka chamie baru Shim ya kaktiga chonga la kwa ba tlanya pi naga to galan tiga ba philai chanu cho om dan ka wai phat kala lo ba i de tan ke santi ga jang uchi se ka ba mo ki ba khne shapi ga ga cha me ni la cho la sa pe ha ba ngim yo ya u play u na ke la ki Shani urakne lagi ktini Shani hagana chane urakne lagi ktini Shani oh mirato taseme oh habang gloria Jandu jingkerben om yaga uya shem baduo ngaraban la chisha na jingria musoitan oblai ngabran kabuker lagati shaga Kene kami ke bakadu. Malaysia kelaban de kami ke bakadu ya nur napang jang piru. Pitya manda kami. Pida perkat balasai kasngi ngan lek sata ngan lek komta ngan lek komta ngan lek komta pida perkat. Pitip bahagane kami. Lega kot no ka jeng em ko jang pi hagane kami. Pin lek komno. Wan ai bagane kami kan sulai no komto. Haba pia sngau ya ka tien ka jong ublai ka ba kren shapi lang ba men se mo ko jong blai wat ai ba kana ka met kan sulai no kom tu uai paralok anda ulawan nakabakan bas election baru kandidat ujok u Ulawan nak bahkan bahas election. Hagi kita tanya boy, tanya umroh kita kita. Ulawan nak kata bahkan bahas election, baru kandidat ke Jokowi. Undalapoy haji yang kata kalau hak apa sahaja uan saja. Uangnya ilok. Walai setja yang nama dengan lek bamja sian yang kandidat bakal paho kabam kadi saying jong kandidat wat set jaya nga ngale bam jasing jong u tenang ta wong ilok ngala thai namal balawan kan bas pro singi ngala thai uong ngan sumna bar hadin dola desum wongan thia kasi phang mo sa kersiu yang ha kapon ru baji kersiu nga pon ru baji
bangan lek siung kan didit ngelek bam jasata sabo je wan poi siung hata kapo Allah dapsom utia hakapo nreu tuna ilok ilai ban kersiu ya tang ar kenta kaya pher ilai ban kersiu ubri dan siu ula lek kapor kaba udai ban lek kalawan ngilak ban penting kena bahakane ka janmit ka jingyap nginome kendu pilak ban tikena ba la syai fidang la ban yo iya ka sengi ubnai ngidang la ban penting kena kata ka ketien ka jo ublai ka maham wat pensarong ya ka bala syai ya ka basibir lana ka bala syai wat pensarong wat batang sibir ngem tep ublai ula bo yang aba de pi ula bo labo yo brio ban yap labo yo brio ban yap ka ketien ka jong ublai tang baya kapor ukhlem itu ukhlem ai bor yau brio ban tip lano kata kapor kanwan namar kata ka ketin ka jong blai ka ketin jong blai kong to pen kre ben ya kendo yau blai jong me na bahakane ka janmin ka jingyap kawan ban rono pin le kom no ki angel jong no ki ban escort ya ka masim jong pi shano ke escort shapeneng ne shadu jok jid hakane ka singi yono pin jid ya ka beneng ni jid ya ka dujok sengau sirkai ya ka ni ka dujok haka bau blai dalai dia wang ngan penher kaput ula bo tengkai ya ka jeng pitar ka jong u na ka bantaka taka singi haka bau penher kaput ya kita borok ge bam tre ban kala ka bamut pidan hayeng ka dujok ka no map ya pi pidai khasi ka dujok ka map pidai udukhar ka dujok ka map pidai udole ka dujok ka map pidai udoyong ka dujok ka map yano roem ngene pun kono sa sipang ka bigina ngarwai labis ngautu bampat tikena ka jengim la ka dujok empat tikena bilang ngautu ba empat tikena ngan lai si ai wan kolo ngene duai ngene pun kono la jando jingkermen kumyanga oya shem paduong ngalaban la chisha na jingriam pusoitan ubelai yang ngabran abukler lagati syanga Trai blai jong aku trai ngai ngu ya me kena ka chan me ko trai me ma ai sing ya kena ka kubur ka mangi dan kam ban perkhat si phau hajar sien bangin me le kai ko trai ba kena ka kubur ko me ma ai sing naman mara ik palat ko trai ba bha me ai ngene ko khobor bengen nang kom do ban husyar ya ledi ngin la ban pelaj no ya ledi ko trai na ta ka dijak ka basir kai hado kata-kata ko trai ya ka ba mehi daladi me persat ya kata ding ke badan hang ta apa dijak ka ba kata ka bor ka jong me ka trai kam ju sam thia ko trai ka trai ki bor ko trai ba ya ki penjat hang ta apa dijak oh ngida sngos ke trai ka no me I yang ngi ko trai me ai ka ne ko khobor sangi wan sha ko trai ba dalai ba ka wei ka men sim kan lek no na ka ne ka ktin ka jong me ko trai ka ktin ka jong me ko trai kan tre pa ka dunia ki wei pai wei ko trai ba trai bangin yo like no na ta ka dijak ding ko trai
Ublay jangan aku try ublay jangan aku try. Oh rabaka rabasya rabasya. Oh rabaka rabasya rabasya. Oh rabasya rabasya rabaka rabasya rabasya. Oh rabasya. Ngin penwai no satang sipo. Ngin penwai no. Ngin penwai no. Ngin pen slam shoe. Ngin ab satang sipo la dadang dan na preng jong pi wat pen slam shoe. Baya pikala ka baya piba be kala. Balai banga klem lei ban kala kabun. Balai bang klem trek ban kala kabun. Balai banga kentai ya ka gospel ke jong tra Yesus balai banga kentai. Ya piba be. Nganya thui pi ko be ke jing ja. Kabaja hang tai hari Amerika. Hakaba wai u pastor u penlong ya kawe ke jing sang yalap. Kawai ka aktres ka lei ban sengap ya kata ka jing sang. Mesim jang ublay ulah kata ya kata ka aktres. Ban kala kwa ban kala ka bamut. Kada mod hak ban kala ka bamut tangba ka klem kala ka bamut hak kata ka segi. Andala wai kata ka jing yeseng. Direct kale syeng jang tong pastor. Kong pastor. Kale sngong ka jing lap ka jong pi. Mesim jang ublay ulah kentu haka download ka janga bangadai ban kala ka bamun no. O pastor ong te balai pim le akum ta. Pastor ko ong. Pastor sobhasya janga. Margadang sa ka kam ak plim satang sitayo. Tang syukut kata ka sitayo pastor ngan kala ka bamun no. Kadamod hak sisa ka bapli. Kadamod hak ban kala ka bamun no tang syukut kata ka pang kata ka kam ak plim. Utau pastor wong nah musim jong bela pen kenduk ya pi ban kala ka bamut no lek menta wat bu teng la syai mal pimtip la syai anja ayu kong pastor ngadamut hak ngan kala ka bamut ne syai yang ngan lek pendep yang ne kang ka kamak film tang syukut ngan kala ka bamut no pastor o pastor ong kata ka song hakamon jong pi ka lek no nang ta klem tre ban kala ka bamut Hakasi mandi kata kerja si sendi kejeng yalap. Hakasi mandi kale cakap ak film kejongka. Udara kita ruang yang kau hak kali. Nya yang tu kali. Peni bagi back kiri seniu na dian jongka. Kan bagadang nya ya tak kali hak speed ka klem lah coban control. Ka aksiden berkayap hangtah. Warsanya ya kabelah syai. Warsanya wajah kebatang sibiru. Ada mesim dia utrai, ulah ketak ya fi, wan no, keloi. Kene kelas kebakadu kejengkot, wan no. Pidan hayeng wan, pidan surok wan, hang no pidan wan keloi. Wan keloi ingin jadwai no. Wan sya uji su, Wansha ujisu ya piun gerku tolong baik wansha ujisu akan dengan mit kapor kadang ap ya pi kalan kadang don ya pi akan dengan mit wansha ujisu ala jingin Lada don na preng jong pi ha kene kapor kebia sengoy kene ka ketien ke jong blai lesi pila kala ka bamut mensua pila pai dien no ai ba kene ka sngi ketika sngi ha ba pipen thamai biang ya ladi ha jeng yadai ba do trai Yesu thau thamai ha kene ka sngi thau thamai le se yin kibla thau thamai ka jeng yadai ba do trai Yesu lada don na preng jong pi ke ba don na preng ka jing pang Pinam ya ya kejeng penkai le pidwai kat no kanoru klem kajing kala kabamut. Kalenti ban pen khia ya kejeng pang jong ubriu.
kadai syak banang kong kadai kajing kala kabamut syua sya yau tra Yesu un pen khia sya kajing pang jong ka mensim an ha ba kajing pang jong ka mensim kala khia kajing pang jong ka dok lei kala haban lei baik pitip na em baka pap kadai kajing pang ka ba khamsir khaitam banya kano kajing pang sniu ka ba bre ula banyo ka pop kadai ka ba khamsir khai ka pop kan penjat yau bre hadu jok ding met ban man siam hangta kan ba kajing pang ka penjatang ya kamet kamla ban penjat ya kamen siam sya yau tra Yesu un pen khia sya ya kamen siam hadirin kata kajing pang lekan salek la dadan na preng je pi ki badan na preng je kajing pang ru ngin ya doi nam ta jong pi wan sini se khaman boleh sekolah rai dang dan suan em yo ka ban wan kolo ngin ya doi no oh rabakan dalabasyan oh rabasyan dalabasyan ngin ya roi sang sisian mo roi bang ketung habukan ya lak tianga satang sisian ngin ya roi ngin ya habukan lagi kti syana abukne lagi kti syana ngala chona sampai abam yo ya abukne lagi kti syana pitip na em ya kan ka we ka jing shisha about tra Yesu ong tuan hanga pi baro ke ba thai bat ka ke ba kha ka jikit ngan penjem japi ukner pitip about ukner siapi ukner sanga bat siapi pitip ukner da kiti ke ba komnu ukner da kiti ke bala mong ke jo Utra Yesu ukaner siapi ukaner sanga dan kiti ke bala mong ke jauh umong dengan tajang apa jauh pi umong ukaner wan sanga pi baru ke batai bagi berkhia ke jengkir dan penjem dan kiti ke bala mong jauh umong dengan tajang apa jauh pi dan kita kiti ukaner wan sanga pinlek kumno pinjubab molok akan ngapor pinjubab yang jengkot ke jauh penjubab molok penwan mo banon tra Yesu maaf yang na penong mo kumta pinlek kumno penjubab na em ya ke jeng khot i ke jong u penjubab na ke jeng khot i ke jong u Dagi kiti ke bala mong ukner siangi ong wan sianga pi baro ke bat hai baga beka ka jigen ngan penjem ya pi dagi kiti ke bala mong umong nam ta jonga bat jong pi umong nam ta ki pop ki jongi ukner dagi kiti ong wan sianga pin le kumno pin jubab na pin ong tra Yesu nga hang ni maap yanga pi kloi ne man ong kumta ha bukner lagi kti syanya lagi kti ke bala mong ke jong u abukne lagi kti syanya ngala jot la sepe o habam yo ya uble abukne lagi kti Bukne lagi syanga habukne lagi syanga ngarajo la sepe oh habam
sipon kotrai. Kablai sipon. Haswa bangin dua ya kena kapor. Lesi dangdon manu. Lesi filaban mudur filaban lesi filaban ong ngate ngala kala kabamut. Ngate ngala kumta. What I down ya ublay uyo i direct ya kadonut ka jongi. Direct uyo i kadonut ka jongi don ayu hang ni. Lesi ngala ban ong wala ngoi Lesi don na plengki member jo music team ro compare. Yet yaladi tungin yet yaladi hakane ka janmit. Dang don na em ka bari hakadonut ka jongi. Hakabau blay ukwa ban pen khoi no ya kata. Dang don na em. Lada dang don kloy ngen ya duai no. Tungin yet yaladi sipo. Yet yaladi. Oh rabaka. Oh rabashen tishani. Udang kler lagang tishani. Mentakolok bilanjon la sepe. Apa pikir dan yublay. Udang kler lagi tishani. Udang kler lagi Mentau dak kner lagi di Syafi. Udah kner lagi di Syafi. Kalau baik ilajon kasepe. Abon yo ya ublay. Udah kner lagi di Syafi. Tengahnya dua ino, tengah long jar sipor, tengah long jar sipor, genya dua ino, tengahnya dua ino. Ra iki kiti jongpi, Kaya kebadan hakadonut ke jongpi, ai bot prajesun yo i. Ra iki kiti jongpi. Ong iki ni kentin. Trai Jesu. Oleh asngo ya kaktian ke jongme. Ngakela ka bamut hakmat jongme. Hakani kasngi. Trai Jesu. Maaf iki pop ki babun ke jonga. Trai Jesu. Sai iki pop ki babun ke jonga. Dakas nam ka ba kodor ka jongme. Pen khoi iki jing tngit ka jing im jonga baro. Penlong yang ukun baka kun jongme. Trai Jesu. Hakan ega sengi. Ngapli no ya kejeng kang kada nut ka jonga. Rong ha pa jonga. Syong ha kada nut ka jonga. Penlong yang ubri uba thamai. Naduk kena ka janmit. Ngan im na ka mentaka buram ka jame Trai Jesu. Trai Jesu. Nga ong yame. Nga hang ni. Kai kamon jongme. Naduk kane kasngi. Ngan but sisa yame. Naduk ka donut ka jonga. Thok ya ka kerteng ka jonga. Haka kitab ukon lang berat. Kabadon haka hima ka jongme. Naduk menda kasngi. Nga kular. Bangan but sisa yame daka donut ka jonga baro.
Lada ki jing ki wan sa ka jing im ko jonga. Lada kinu ki jing pensoi ki wan sa ka jing im ko jonga. Try Jesu. Ai bor nga bangan job i kita. Da ka bor ka jom try. Kublai sibon try. Nam ta ka ketien ka jom Kublai sibon try. Nam ta ka jing panem ka jom Ko ma ai sanga hak ne ka singi. Kublai sibon. Long blakar ku ka kateng ka jom Hak ka kateng ut Jesu itu ai. Amen. Bad amen. Ngan duai nam ta jom hi. Ngan duan trai bau boleh. Ai ngủ na trai. Ngay ngủ ile ko trai. Badai da ka jing i ka chok me. Dita da ka jing i ka chok me ko trai. Mày ý cái này mày lại ý cái câu trái mình xem cho mày phân cân độ cái câu trái mày cái đây bàn cala cả ba môn nào trái về cho ngã có trái không phải gì thao tham mai cái chứng em cái chứng cái câu trái ngao commit nói cái câu trái cái cái cho mày câu trái ngao commit cái cho mày câu trái bạn ada orang ni sakmat câu trái kinh yang sisa ban sekri sisa ya mày đã cả đầu nu trong cái baro câu trái try wo boleh jangan ku boleh sibun ko try ku boleh sibun try ki jeng baru ki jeng penwet ko try ba oh kita bro ken lek no ko try nomor ka bor ka kerteng ko jame ko try ka bor ka kerteng ko jame try ken lek no kita baru ka kerteng ko jame try Jesu di problem ke baki ki ya kenduk try anlong berapan kerja ano ko try ka kerteng ko jame ko try oh ki jeng pang ki ba bonjat ki jeng pang kerja Haka kerteng ke jang tra Jesu kerja. Setan mem dan bor ban lihat tar kli. Iki kuon ke umplay. Mem dan bor. Nong to. Nong peniap beriu. Kerja nak jing im jong kini kuon ke umplay. Kerja haka kerteng ke jang tra Jesu. Ni kerdam ya me ki kejat ke jong ni. Ngin yo ya me ki kejat ke jong ni. Haka ni ngin kenter. Ya me setan. Mẹ ban lệch na cái em cái jongki, mẹ xem là thao mà mẹ ki, udah ublah thao ki, re mẹ malah supan saya ki, deki boy pak boy snail ke jom mẹ pen saya ki, ban yalam ki sedujok, na kan ni kan kami lapan rekut ya ke jeng dai jong mẹ setan bat ki, ketang ke jong try Jesu, lapan rekut ya ke jeng dai jong mẹ setan bat ki, nang ni ken yang ban sekriya mẹ try ublah jong ko try. Ken syakri try Jesu na do kan kasngi try nga do ai bor ki nang ne sakmat ka jeng em ka ba thamai ken em ko try ka jeng em ka ba sai sisa yiki so yo ka jeng kala ka bamut ka try ki badai biang yo ka jeng kala ka bamut nga comment na ki kiti ke jame try ka snam ka badon bor ka me kan tawe ar ki ko try hangno haba ki don ki angel ke jame ko try ken care ken da ken sumar ki ko try ki problem ka ba ki kan do ka jeng ki sam ka jeng ken ria ha ka kateng ka jame ko try ken ria oh ida ai ngo me ko try baka kateng ka jame ka kateng haba ki khosi kan dam uthelu no phla ba Jesu long try ki ba hamne nge ba ka khando ba siapa ka khando ai ba ka kateng ngin mat ha ka jeng em ko jeng baka dai ka kateng ka ba try kam baka dai ka ba don bon ngin mat ya kata ka jeng em jeng ko try kublai sibun nyai ka borom sime baro ha ka kateng in try Jesu amen pada amen Pastor Ublain kerkui pi barok lawan sakmat bila ai ke jingrai ke ni ke janmit dak jingkal napa bot jong pi dak dok nut jong pi barok bagi angu ublai na dukan ka sti kalong ka sti basdang ka jingyat lenti jong pi bot utrai ba sakriya u bat penlong usenran baka senran jong u bat penu i ka jingkal la ka jingim jong pi bat kum bi pastor la ya lam ni pi jing duai bat kum jo duai na dit jong i dak jinget pelap riang Jesu la dan ka download jong pi menta o Jesu ula long menta ukan rat ke jingim jopi bat usotan don hok so don bor so benle
kan no no mas dia ujung imjopi but nget ru kaniga way namar bala duai pi nama tak jingpang jing sitom jopiru ipas na ila duai but ka jingpang ka jing sitom baro but ki egi mas dia hakamet jopi kim don jakashu namal labe eki ladumok eki hakateng jong jisu kim don borsu kim la shu ban shon kamet jopi namar kamet jopi ka tin jom lek ong baka day ka temple kalong ka temple sim bakho jong ublay baka dig si jing job bakrao ka jing job bakrao nagbanta jong pi bat ka buram baro kalong show try nakaliang ga jongang ay kublay ya pi baro lawan nagdi janmit banya don rekat batgi banwan chakde jinga seng ay kublay biang sesisin mang basdong committee sdong ki para sdong hakadika sdong saiden baro ay kublay ya pi play ay sya batgi hoot ila ay kublay mo alda jogi na nakaliang jogar kum pasta joga balang ngakwa ben penpau kajing songo joga ya pikum gasdong na play ay sya batgi bato blame kurkui ya pikum gasdong e baro kawai blame kurkui kini gasdong kurkui kilong yeng ng sambaro kibadan kani gasdong bangkaliang jogaru ngakwa ben ay kublay kini music team la Tracy Tom baro kini tayo kibanay kila practice kublay siboni baro tangin ay jing tapti nabata kini music team hoj ay kublay ya kiwi baro mo kibadan bata nabanta banya trailang nabata baka ni ka jinga seng kan lo ka job bakalo ka job sisa bat kum jog ay kublay y elder Jeremy Konglam iblak Sip ka jiket kli bala 3 minute sisa ringkat kiwe ru kibe 3 lambat I ban pelong ya kani ka jinga seng yalap ka job kumjong ay kublay ban ngasongo ublay mtaki pastor baro kibla kren ka tin joblay nakadig saka kibe alam ka jinga seng baro kibawan ban duway mtaki jinga ngo bat kiwe baro kublay sibon ublay kurkuya pi kani ka por begin le akben amday kani ka por begin le akben katuka dia por begin le akben how try bagin let banya ro you try ban pun kraw kateng jo sipor bana din ang tangit spenway no ya kani ka jinga seng amen bagin le akben how try check Dolekmen ya jing job try Dolekmen ya jing job try Mula lagi gambar sasis Mula lagi gambar sasis Mula lagi gambar sasis ya jing job try Dolekmen Jing job try, don't let me
bisa syuk mereka por la de ingi ban penuai ngejing seng te ngin salet cing no daga jikben lo namar balik ke jikben juga jik pelat ngabut bot barok nangi bawaan sini lamat ya kadi kewe ka jikben juga jik pelat nak kata ngin let nang niru sikit ying jogi ringkat kani yakin ke jikben juga jik pelat amen tege daga por penuai no jik seng ngakot ipas tebor rapsang an sobha banduai banari jingkerku yang iwei puwei oh kendiat gadang ni dai gani wei jipna dan manur pedang jopi bab kum penhap ini syabi kalimat te lada pidan hang ni oh syabi baik di mana syabi baik dan skuti te sobha banwan sim nanga uni syabi dan bakna ini doai Kopa haga kerteng ke jok jisu iwan syame haga nega miet Ngiwan mengen aingo ya me ko try ablay ken rat jonga ya ke jingdor ringkat ke jome lengba ke jingalap ha ke jaga ko try ha baki para bangai ko try ki wan men ya sok lang men ya syong lang ke ne ke jaga bat ki breu ke ne ke snong ko try ba wan ban ya seng lang ke ne ke jaga try ba ko dor ha ke ne ke mit ngiwan mengen aingo ya me melong ublay ubabha ya aingo ya ke jingwan khme ke jingwan jingok ke ba gerpang ke jome ko try barok lai miet ko try bat men mesngi ko try ablay ken jonga ko pa haga ne gamen ngiwan mengelek keman ameng ngiwan man shot keman risa haga jimpen em ga jong me ko pa bagodor ablay kan rat jong ngi ai ka burom ga jingo ba ka jaro shame ko try nam da ki men sem gi bakodor ko try ki mat ba ki priang ya me ko try ablay kan rat jonga ngi ai ngo ya me ga jimpen lait ka jong me gi men sem gi bakodor na ka jingdom sha ka hima ka ji chai ko ni ba Jesus Christ ai ngo ya me ga jimpen khia ba ka jimpen lait ka me ka met ka jong ko try nya ai ngo ya me ko try ka bneng ko try ka bas ngau tenat men snge bat men miet ko try u blay ba me control ya ka mariang ko try nya ai ngo ya me ko try u blay me control ko try a blay kan rat jong ai ka light ya ka sound system ko try a blay kan rat jong nya ai ngo me ai ka jing start ko try a blay ka ba penyat ka sound system nan ker khu ya ki ko try ba ka long ka jing ker khu na men ko try man pan benai ka gospel ko pa ba ko dor na ai ka jing start ka jing la ka jing ai ka jome haki ko pa bagodor ablay ka rat jong angis ngongo nam reng ka snong ko try ablay ka rat jonga ko pa na pa ka jing sha snow pa jugi ko try banyala pe ka gospel ka jaka lang ba ka balang ka jong me ko try ngidwai ko pa bagodor ko musyagre jome to ker khu ya ka snong ko try ablay ker khu ya ka tray ka ta jongki ker khu ki khna ka pule ka joki ker khu ki samla ka pule ka jongki ker khu ko try ablay kan rat jonga habar ro ke benta jo kan ka snong ke nong shong snong ko try ablay kan rat jonga pa bakor dor ablay ngidwai ka jing dor kat ka jing da ka bakar pang ka jame ke breu kan ka snong ke breu kan shap teng ya me ke breu kan ang wat ya me ko try ke breu kan ang pai shame ko try man la ka ski ngini i ka pen em ga bakro ha kan ka snong ko pa bakor dor ablay kan rat jonga ya aingo ya me gane met shua bangin wino bangin prano ne ka jaga ko pa bagador dua ya ka jing doreng kat ka jome ka long lambat ngi hoi kan try mong melore ka leban ya la ka sngi hadu ka wino ka perhe pa bagador a blinging het me mandoreng ka leban ngi habing lek lek jong ing ki sem lek jong snong ko try Rita kedop to pet to jingot to sumahar ngi ko try kak ti bran bor kak ti ka je penem kak ti ka je plaj em kak ti ka jing da ka jing ker ka jome ko try ai bagat kner kan dap angi ko pa bagador pa ki angel ko me kan syakri kan somar ki da kar pangingi wei pu wei baro ngin lechi ngin posi na ka jing kman ka jing sok ka je plaj ka jong me ko pa bagador Hallelujah. Kerko ko try ka balang ka jome he ka jaga saidan ko try. Kerko ko try Jerry ko try ablay but Mrs. Jongi ablay kan rajanga. Kiba pet ya ka kam je me ka jaga. Kerko ko try kiba kershan lang ya ka kam je me ka jaga hang ne saidan ko pa bagador. Kibanget ko try ablay kan rat kinang yat shaprang ban syakri ya me ko pa bagador. Ka balang hanong po ko try nang kerko ko try. Ye pastor bi ye Jongi ko try pastor Carmelo ko try ablay doctor Yokia kaying jongi baro ki banget kinong tray ka kam jome hanang po ko try kabalang ka jome kanang yat shaprang ko try hakajing syakri ame ko pa bagador try ngim donation banong ko try da kom waypat taminong kublay shibun try ya kajing doreng kat ya kajing bhaga jome ko pa bagador
Haleluya. Kajingai kepada biang kejong Yesus Kristus bau trai jongi. Kajingi ba kejong play kupana bom jukun. Kaji slok kebat tiang kebat hon kebat dengan kebat pesat bor kejong mensema koi. Token ya syong sa lebat ngi keriu koi kepada ne kejaka. Kan syong sa bat kan ne kesnong ne saidan. Bat ke balang hang ne saidan bat hanong po. Keriu koi kepada ne kejungi bat satla kepertai. Kebat kebat syakri kebat mare dem kebat dem akmat jome. Menta bat syaduki bam bam jukoro. Amen bat amen. Tong ini ong lang haleluya laisin. Haleluya. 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 Amen.